Sngewbha ïa nang khohsiew. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. U angel U Trai u wan lam khubor ha ka Maria. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ha khmih, nga long ka shakri U Trai. To pynlong ha nga katkum ka ktien jong me. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ba ka ktien ka la wan long doh. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. To duwai na ka bynta jong ngi ki nongkhablei bakhuid. Ban long ba bieit jingkular Khrist. To ngin duwai. Ko Trai, ngi kyrpad ïa me, to theh ïa ka jingaiei jong me hapoh ki dohnud jong ngi, ba ma ngi kiba la tip ïa ka jingong doh U Khrist U Khun jong me, na ka khubor jong u angel da ka jingshah shitom bad ka diengphna jong u, ngin poi sha ka burom bad ka jingmihpat da u juh Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, kumta barabor, junom la junom. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, kumta barabor, junom la junom. Amen. Mynta ngin shim ïa u Rosary ha ka Maria ka Kmie jong ka jingsngewlem. Ko Blei, to wan ban ïarap ïa nga. Ko Trai, to wan ban ïarap ïa nga. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, la ïaid sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ai ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, shon shap ha nga ïa ki dingmong U Khun jong pha, ha ki dohnud jong nga to pynthymmai ïa nga. Ki jingmaya jong ka Maria ka Kmie jong ka jingsngewlem. Ha ka jingmaya kaba nyngkong to ngin pyrkhat shaphang ka jingïathuhlypa jong u Simeon. Ha kane ka jingmaya to ngin buh jingthmu bad aiti kyrpang ha ka Maria Theisotti na ka bynta kane ka sngi, ba baroh ki program mynta ka sngi ki long kiba ïai beit ïai ryntih bad ki long kiba jop. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ai ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don ha pha, la kyrkhu ïa pha napdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don ha pha, la kyrkhu ïa pha napdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don ha pha, la kyrkhu ïa pha napdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don ha pha, la kyrkhu ïa pha napdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don ha pha, la kyrkhu ïa pha napdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long kumba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, shu shah ha nga ïa u diengmong U Khun jong pha, ha ka dohnud jong nga bad to pynthymmai ïa nga. Ha ka jingmyntoi kaba ar, to ngin pyrkhat shaphang ka jingphet sha Egypt. Ha kane ka jingmyntoi to ngin buh jingthmu kyrpang na ka bynta kiba la sakma, kiba la ïaid uwir, kiba lynga mynsiem, ki bym don jingsuk, ngin aiti ïa ki ha ka mei bneng. Bad da ka jingïasaid lem jong ka, ki dup shem ïa ka tyllong jong ka jingim, ka jingsuk, uba dei U Jisu uba long ka lynti ba shisha. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi, wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, shu shah ha nga ïa u diengmong U Khun jong pha, ha ka dohnud jong nga bad to pynthymmai ïa nga. Ka jingmyntoi kaba lai, to ngin pyrkhat shaphang ka jingjah U Jisu ha ka templ. Ha kane ka jingïa to ngin buh jingthmu kyrpang na ka bynta kiba pang kiba shitom, ba da ka jingïasaid lem ka mei bneng kin nang skhem ha ka jingngeit ba don u Nongpynkhiah na ka bynta jong ngi. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, synshar ha nga ïa ka diengphna bakhuid jong pha, ha ka dohnud jong nga ban pynthymmai ïa nga. Ka jingmaïa kaba saw. To ngin pyrkhat shaphang ka Maria ka ïakynduh ïa U Jisu ha lynti sha u lum Kalbari. Ha kane ka jingmaïa to ngin buh jingthmu ba aiti kyrpang ha ka Maria Theisotti na ka bynta baroh ki mynsiem kiba la khlad noh, bad khamtam eh na ka bynta kito ki mynsiem kiba dang sah ha ka diengphna, ai ba lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, ba ma ki kin ïoh noh kloi ïa ka jingsuk bneng bymjukut. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, ba la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long na ka mynshuwa, mynta bad barabor. Amen. Ko Kmie bakhuid, synshar ha nga ïa ki mong khun jong pha, ha ka lut jong nga bad pynthymmai ïa nga. Ka jingmaya kaba san. Ha kane ka jingmaya, U Jisu u ïap halor ka diengphna. Ha kane ka jingmaya, ngin buh jingthmu kyrpang na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, ba ngin dup ïa wad lynter ïa U Khrist bad shem ïa u ha ki jingduwai. Kham kyrpang eh ha kane ka sngi, katba ngi dang shim bynta ïa kane ka Bible Convention. Ko Kpa jong ngi, uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha ka mynshuwa, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, synshar ha nga ïa ki mong khun jong pha, ha ka lut jong nga bad pynthymmai ïa nga. Ka jingmaïa kaba hynriew. Ka Maria ka pdiang ïa ka met U Jisu ha ki kti jong ka. Ha kane ka jingmaïa, ngin buh jingthmu kyrpang na ka bynta ki ri baroh ha pyrthei, bad ki briew ba la ïehnoh ïa ka jingngeit ha U Jisu, bad kiba la phai bad mane ïa ki blei thaw. Ngin aiti ha ka mei bneng ba U Blei un phah ïa U Mynsiem Bakhuid ha ki ban wanrah ïa ki sha ka jingkylla kaba mut. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai, kyrpad pha la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long na ka nyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, sngewsih ha nga ki lingmong U Khun jong pha, ha ki dohnud jong nga bad pynthymmai ïa nga. Ka jingmaïa kaba hynñiew, to ngin pyrkhat shaphang ïa ka met ïap U Jisu la tep ha ka jingtep bathymmai. Ha kane ka jingmaïa, to ngin pan map, to ngin pan ïa ka jingïasaid lem ka kmie bneng. Ba katba ngi dang pynlong ïa kane ka snam kordor U Jisu Biblical Convention, ngin nang ïoh mad ïa ka jinglaitluid na bun jait ki jingdum ha ka jingim jong ngi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long nyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, sngewsih ha nga ki lingmong U Khun jong pha, ha ki dohnud jong nga bad pynthymmai ïa nga. Sngewbha ïeng. Ka Litany jong ka Kmie Basngewsynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to sngap ïa ngi. Ko Khrist to sngap ïa ngi. Ko Blei Kpa na bneng. To isynei ïa ngi. Ko Blei Khun Nongpynim ka pyrthei. To isynei ïa ngi. Ko Blei Mynsiem Bakhuid. To isynei ïa ngi. Ko Trinity Bakhuid uwei U Blei. To isynei ïa ngi. Ka jubab ka long to duwai na ka bynta jong ngi. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Maria Bakhuid ba la pun kham pop tynrai. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie Bakhuid jong U Blei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie U Khrist. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie U Nongpynim. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie Basngewsih. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie Baisynei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie Bashah Shitom. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie Basngew Marwei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie Bashah Kyntait. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba la dung da u sum ka jingsngewsih. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ki Martyr. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ki Bashem Jynjar. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Jingtngen ki Basngewsih. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Nongïarap ki Baduk. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Nongïada ïa ki Bashah Ïehnohbeiñ. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Nongkynpham ki Riewkynthei bad ki Khunswet. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Jingkoit ki Bapang. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Jingkyrmen ki Bashitom. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Jakri ki Bapaid Lieng. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Jakri ki Nongpop. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Jingkyrmen kito ki Baduh Jingkyrmen. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ka Jingisynei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ka jubab ka long pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingduk jong pha ha shyngud ha Bethlehem. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingsngewsih jong pha ba ïathuhlypa u Simeon. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingphet rieh basngewsih jong pha sha Egypt. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingkhuslai jong pha ba wad ïa u khun ba la jah ha ka templ. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingkhuslai jong pha ba ïohi u khun ba shah ban beiñ. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingtieng bad ka jingkhuslai ba u khun jong pha u shah kem. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingshitom jong pha ba la pynlong da ka jingshet kylla u Judas bad ka jinglen u Petrus. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingïakynduh basngewsih bad u Jisu ha ka lynti diengphna. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jinglatlot bad ka dohnud jong pha ha ka shitom haba shah sahnarphna u Jisu. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingpisa bad ka jingïap u Jisu. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka waitlam ka jingsngewsih kaba sam lyngba ka dohnud jong pha haba ki ïadung ïa u Jisu da u sum. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jinglynñiar ïa ka met ïap u khun jong pha ba thiah ha ka shadem jong pha. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingsngewsih bakhraw ha ka jingtep u Jisu. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ki ummat kiba tuid na ka bynta u khun ba ïeit eh jong pha. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingpyndem jong pha ha ka mon jong U Blei ha ka jingsngewsih baroh, ko Syiem ka jingsuk. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Ka jubab ka long ngi shaniah ha pha. Ngi shaniah ha pha. Ha ka jingtynjuh jong ngi baroh. Ngi shaniah ha pha. Ha ka jingpang jingshitom jong ngi baroh. Ngi shaniah ha pha. Ha ka jingsngewsih bad jinglanot jong ngi. Ngi shaniah ha pha. Ha ka jingdonkam bad ka jingkyrduh jong ngi. Ngi shaniah ha pha. Ha ka jingtieng bad ka jingma. Ngi shaniah ha pha. Ha tmir ka jingïap. Ngi shaniah ha pha. Ha ka sngi shah bishar. Ngi shaniah ha pha. Ko Khun Langbrot U Blei ba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei. To map ïa ngi ko Trai. Ko Khun Langbrot U Blei ba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Ko Khun Langbrot U Blei ba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei. To isynei ïa ngi. To ngin duwai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai Jisu Khrist, ba ka Maria Theisotti Bakhuid ka kmie jong me, ba shah dung da ka waitlam ka jingsngewsih ha ka jingshah shitom jong me, kan kyrpad ba men isynei ïa ngi mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. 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 Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi burom ïa me ko Jisu. Ngi burom ïa me ko Jisu. Ngi aiti ha me ko Jisu. Ngi aiti ha me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh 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 ïa me ko Jisu. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. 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 Mane, mane, mane ïa U Trai. Mane, mane, mane ïa U Trai. Burom, burom, burom ïa U Trai. Burom, burom, burom ïa U Trai. Aiti, aiti, aiti ïa U Trai. Aiti, aiti, aiti ïa U Trai. Sngewnguh, sngewnguh, sngewnguh ïa U Trai. Sngewnguh, sngewnguh, sngewnguh ïa U Trai. Ïaroh, ïaroh, ïaroh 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 ïa U Trai. Shakri, shakri, shakri ïa U Trai. Shakri, shakri, shakri ïa U Trai. Mane, mane, mane ïa U Trai. Mane, mane, mane ïa U Trai. Kyrmen, kyrmen, kyrmen ïa U Trai. Kyrmen, kyrmen, kyrmen ïa U Trai. Sngewnguh, sngewnguh, sngewnguh ïa U Trai. Sngewnguh, sngewnguh, sngewnguh ïa U Trai. Hali, hali, haleluya. Hali, hali, haleluya. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Mane ïa me ko Jisu. Ngi ai nam ïa me ko Jisu. Ngi ai nam ïa me ko Jisu. Haleluya. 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 Ngin khapbrip ki khmat jong ngi shipor ar por. A Blei ko Kpa, A Blei ko Khun, A Blei ko Mynsiem Bakhuid. Ngi ki khun ki jong me ha kane ka step kaba dang shu mih, ngi wan ban ainguh aidem ïa me, ngi wan ban pyndon burom ïa me. Ngi wan ban kyntiew nam ïa ka kyrteng ka jong me ha kane ka ïingmane ïingkyntang ka jong me ko Jisu ba ïeit. Ngi pan na me naduh ba sdang jong kane ka convention, khamtam eh ka convention jong ka snam ba kordor ka jong me ko Jisu ba ïeit, ai ba kane ka snam ba kordor ka jong me kan sa long mynta ka sngi, ka sngi ban sait khuid, ka sngi ban pynthymmai ïa ngi lyngba ka snam ba kordor ka jong me. Ko Jisu ba ïeit, ïarap ïa ngi ba lada kane ka snam ka jong me ngin lah ban ïaleh pyrshah ïa shibun ki jingeh ïa u bymman ha ka jingim ka jong ngi. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. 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 Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. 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 Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Hashwa ban sdang ïa ka jingrwai ïaroh jong ngi, to ngin puson lyngba kitab Salm 57, 7, 8 bad 9, ka ong: Ka dohnud jong nga ka la rai skhem, A Blei, ka dohnud jong nga ka la rai. Ngan rwai bad kynut ki jingïaroh. Khie joit ko mynsiem jong nga, ko duitara, ko sitar, ïa ka step phyrngap ngan kyrsiew. Ngan ainguh ïa me, A Trai, hapdeng ki paid bynriew, bad ngan ïaroh ïa me hapdeng ki jait bynriew baroh. Lyngba kane ka kitab Salm, ngin puson ko hynmen ko para baieit shaphang kane ka jingïaroh. Bad ngin kyrsiew thiah ïa ka mynsiem jong ngi ha kane ka step kumno ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa U Jisu. Ïaroh ïa U Trai. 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 Ngin bud nadien jong nga kane ka jingrwai, lehse kane dei jingrwai ba thymmai. Phi tip ne em ba kane ka convention ka dei ka convention ha kaba ma ngi ngin duwai ruh na bynta jong Father Joby? Phi tip ne em? Pat tip. Hadien jong kane ka convention ngim ïakynduh ïa Father Joby hadien kumba ar ne lai convention kumta. In sa leit jingleit. La tip ne em ïa kata? Pat tip re? To, da phim pat tip sa kynmaw ba mynta ka sngi duwai ruh na bynta jong i, na bynta kane ka jingleit ka jong u, ïa ka lynti ïaid ka jong u ban poi suk poi saiñ, bad kumta kane ka jingleit ka jong u ba ka long kaba shisha ban wanrah ïa jinghikai ba thymmai na bynta jong i. Biang ne em? Biang ne em? Imat phi ïathait baroh mo? Phi ïathait ne? Rkhie sa khyndiat. U kmen U Jisu da phi rkhie, rkhie khyndiat. Ta ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Ngin pynkhie ki kti jong ngi. Haleluya. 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 Ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi pyndon burom ïa me ko Jisu. Ngi pyndon burom ïa me ko Jisu. Haleluya. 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 Ngin bud nadien jong nga. Ïaroh ïa U Trai da ki sur jingrwai. To bud nadien. U Trai da ki sur jingrwai. To ngin ïaroh ïa kyrteng U Trai. To bud nadien. To ngin ïaroh ïa kyrteng U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai da ki sur jingrwai. Bud nadien. U Trai da ki sur jingrwai. To ngin ïaroh ïa u syiem U Trai. Bud lang. To ngin ïaroh ïa u syiem U Trai. Sa shisien. Ïaroh ïa U Trai da ki sur jingrwai. To bud nadien. Ïaroh ïa U Trai da ki sur jingrwai. To ngin ïaroh ïa u syiem U Trai. To ngin ïaroh ïa u, ngin ïaroh ïa u syiem U Trai. Ïaroh Ai U Trai da ki sur jingwai. U Trai da ki sur jingwai. To ngin ïaroh ïa u sim U Trai. Ïa ngin kiew sha Sion. Ïa ngin kiew sha Sion. Ïa ngin kiew sha Sion. Ka nongbah jong U Trai. Ka nongbah jong U Trai. Rwai haleluya. Rwai haleluya. Rwai haleluya. Rwai haleluya. Don jingkmen ha U Trai. Don jingkmen ha U Trai. Don u syiem ha Sion. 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 Ka nongbah jong U Trai. Nongbah jong U Trai. Rwai haleluya. Rwai haleluya. Rwai haleluya. Rwai haleluya. Don jingkmen ha U Trai. Don jingkmen ha U Trai. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Oh, haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngam pat ïahun ïa ka rukom leh jong phi. Lada phi shitom ym lei, ym lei lei da phi shitom. Shitom ne baroh. Phi sngew shitom. Da phi shitom Jisu un sa pynkoit ïa phi. Haba ngi ruh ngim dei ban leh blem blem, ne leh malu mala. Ne phi ïohi ba ïa ngi hangne don ka kamera ne phi sa shu peit kai ïa ngi ne. Ngi dei nonglehkai ne ha khmat jong phi. Ne ngi ïa duwai lang bad phi ne. Ngi ïa duwai lang ne ngi shu pyni program ïa phi. Duwai lang mo. Te nga kyrpad ïa phi. Ne phi dom ne ba nga ong kumta. Phim dom em. Te phi dom sngewbha map mo. Te nga kyrpad ïa phi haba ngi thap kti ba ngi ïaroh ïa U Trai pynkhih lang sha kamon sha kadiang. Sngewtynnat em da phi khih sha kamon sha kadiang. Sngewtynnat em. Sngewtynnat em. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Te ngin sdang ban thap kti mynta. Ym dei thap stet, ngi thap pynkhih sha kamon sha kadiang. Ïa ngin kiew sha Sion. Ïa ngin kiew sha Sion. Ïa ngin kiew sha Sion. Ka nongbah jong U Trai. Nongbah jong U Trai. Ïa ngin kiew. Ïa ngin kiew sha Sion. Ïa ngin kiew sha Sion. Ïa ngin kiew sha Sion. Ka nongbah jong U Trai. Ka nongbah jong U Trai. Rwai lang baroh, rwai haleluya. Rwai haleluya. Rwai haleluya. Rwai haleluya. Don jingkmen ha U Trai, don jingkmen ha U Trai. Don u syiem ha Sion, don u syiem ha Sion. Don u syiem ha Sion. Don u syiem ha Sion. Ka nongbah jong U Trai. Ka nongbah jong U Trai. Rwai haleluya. Rwai haleluya. Rwai haleluya. Rwai haleluya. Don jingkmen ha U Trai. Don u Khrist ha Sion. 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 Ka nongbah jong U Trai. Ka nongbah jong U Trai. Rwai haleluya. Rwai haleluya. Rwai haleluya. Rwai haleluya. Don jingkmen, don jingkmen ha U Trai. Nga kmen shisha, nga hun shisha, ma U Trai u ïeit ïa nga. Oh, nga kmen shisha, nga hun shisha, ma U Trai u ïeit ïa nga. Nga kmen shisha, nga kmen shisha, nga hun shisha, ma U Trai u don bad nga. U Trai u don bad nga. Oh, nga kmen shisha, nga hun shisha, ma U Trai u don bad nga. Nga kmen shisha, nga Trai kmen shisha ïa u. Shamar shaniah U Trai ïa nga. Ïa U Trai ïa nga. O nga kmen shisha, nga hun shisha, ba shaniah U Trai ïa nga. Nga kmen shisha. Nga kmen shisha, nga hun shisha. Bad nga rwai haleluya. Haleluya, o nga kmen shisha, nga hun shisha, ba nga rwai haleluya. Jisu, Jisu, Jisu Nongpynim, Jisu, Jisu, Jisu Nongpynim, Jisu, Jisu, Jisu Nongpynim, Jisu Nongpynim jong nga. Jisu, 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 Jisu Nongpynim, Jisu, Jisu, Jisu Nongpynim, Jisu, Jisu, Jisu Nongpynim, Jisu Nongpynim jong nga. Jingsbun ïa U Trai kam kor ïa jingim. Jingsbun ïa U Trai kam kor ïa jingim. Da lam ïa shyntur ngan rwai ïaroh. Jingsbun ïa U Trai kam kor ïa jingim. Ngan rah la ki kti. Ngan rah la ki kti ha kyrteng U Trai. Ngan rah la ki kti ha kyrteng U Trai. Da lam ïa shyntur ngan rwai ïaroh. Jingsbun ïa U Trai kam kor ïa jingim. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, Jisu. Jisu. Haleluya. Jisu. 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 To ngin mane riewblei ïa U Jisu da kaba ngin khap rip ki khmat bad dem khohsiew ha kane ka por, ko hynmen ko para baieit. Ïa kat kiba lah shu ba dem khohsiew ha kane ka por. Ïaishah shipor ar por ïa ka jingshitom jong ka syngkai, ïa ka jingshitom jong ka met, Lada ngi trei shitom, ngin ïoh ïa u soh jong ka jingthrang jong ngi. Haba ngi puson na ka shithi u Paulus Bakhuid sha ki Philippi 2:10 kaba ong, kumta ha ka kyrteng U Jisu ka khohsiew baroh kan dem khrut, ka jong kiba ha bneng, ka jong kiba ha ka khyndew, bad ka jong kiba hapoh ka khyndew. Bad man thylliej un phla na ka bynta ka burom Blei U Kpa, ba U Jisu Khrist u long U Kynrad. Ko hynmen ko para baieit, katba ma ngi dang dem khohsiew ha khmat jong U Jisu, to kynmaw ïa kaei kaba U Jisu u shah shitom na ka bynta jong ngi. Haba ngi puson lehse ha kane ka por, jai jai ha la ka jong ka mynsiem, ban puson ba ngin duwai lade. Bad ma ngi ngin rwai ban pynpuson ïa phi kumno ba phi shah shitom. Kumba kane ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa ngi, ha ka kyrteng U Jisu ki khohsiew baroh kin dem khrut. Ha ka kyrteng U Jisu ki khohsiew baroh kin dem khrut. Kaei kane ka dak jong ka jingdem khohsiew ka jong ngi? Lada kam dei ka jingleh riewblei ka jong ngi ba ngin pyndon burom ïa U Jisu. Jisu, ngi mane ïa me. Me marwei, me long syiem. Me ïaisah. Me ïaisah hapdeng jong ngi Trai. Hapdeng jong ngi Trai. Ngi kyntiew nam bad burom katba ngi dem mane ïa me. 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 Wan ban shong sah, wan ban shong sah, ko Blei bad ngi. Blei bad ngi. Emmanuel. Emmanuel, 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 Emmanuel. Wan ban shong sah, wan ban shong sah, ko Blei bad ngi. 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 Wan ban shong sah. Ban shong sah. Ko Blei bad ngi. Rwai lang baroh khoit, ko Blei bad ngi. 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 Wan ban shong sah, ko Blei bad ngi. Wan ban shong sah, ko Blei bad ngi. Oh, haleluya. Jisu. Haleluya. Haleluya. Jisu. Oh. Ka shithi ba nyngkong u Petros, ka lynnong 1, dkhot 18 bad 19 ka ong: To kynmaw ba la pyllait ïa phi na ka rukom im thala baroh kaba ki kpa tymmen jong phi ki la ai pateng ha phi, ym da kano kano ka spah ksiar ne ka rupa kaba sep ei, hynrei da ka snam jong U Khrist, ka snam jong u khun langbrot ba tlem bad ba khlem thohbria. Ngin puson shuh shuh kane ka por lyngba kane ka ktien ka jong U Blei shaphang ka snam ba kordor ka jong U Jisu. Ngin puson ba ka snam ka jong U Jisu kan sait khuid ïa ngi iwei pa iwei. Ai ba kane ka snam ka long ka atiar jong ka jingïaleh jong ngi. Kumba U Jisu u la plie halor u lum Kalbari, halor ka diengphna, U Jisu u long ka jingshai jong ngi. Bad U Jisu u khot u wer ïa ngi iwei pa iwei ba ma phi phi long ka jingshai jong ka pyrthei. Wat ailad ko hynmen ko para baieit ba kane ka jingshai kan shu lip ei noh na ngi. Ngin puson ïa ka por ba ngin rwai, ngin pynburom ïa U Blei ha kane ka por. Sa shisien ngin rah kti jong ngi ha kane ka por ba ngin pynburom ïa U Jisu. Ngin pyrta, ngin ong haleluya hosana, haleluya hosana. Baroh ngin ïa duwai lang ha kane ka por. Oh, haleluya. Jisu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah to the Lamb. Hallelujah, hallelujah. By the blood of Christ we stand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah to the Lamb. Hallelujah, hallelujah. By the blood of Christ we stand. Blood of Christ we stand. Every time. Hallelujah, hallelujah, hallelujah to the Lamb. Hallelujah, hallelujah. By the blood, by the blood of Christ we stand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah to the Lamb, to the Lamb. Hallelujah, hallelujah. By the blood of Christ we stand. By the blood of Christ we stand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah to the Lamb, to the Lamb. Hallelujah, hallelujah. By the blood of Christ, by the blood of Christ we stand. Hallelujah, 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 hallelujah to the Lamb, to the Lamb. Hallelujah, hallelujah. By the blood of Christ we stand, of God. By the blood of Christ we stand. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Jesus. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Jesus. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Sngewbha ïeng lang. Mynta kane ka por ngi ïai bteng ban khapbrip ki khmat jong ngi. Khapbrip bad puson jylliew ïa U Jisu ha kane ka por, ka por kaba kyrpang tam ha kaba ma ngi iwei pa iwei ngin khot ngin wer ïa U Mynsiem Bakhuid hapdeng jong ngi iwei pa iwei. Ai ba U Mynsiem Bakhuid un wan ban synshar ha ka jingim ka jong ngi. Haba ngi puson na ka Gospel jong u Ïoannis lynnong 14 dkhot ba 26 kaba ong, u nongpyntngen, U Mynsiem Bakhuid, ïa uba u Kpa un sa phah ïa ka kyrteng jong nga, bad un sa hikai ïa phi nadong sha dong, bad un pynkynmaw ïa phi ïa kata baroh kaba nga la ïathuh ha phi. Ko hynmen ko para, ha kane ka por, hashwa ba ngin sa ïohsngew ïa ka ktien ka jong u, ngin puson jylliew. Kumjuh ruh haba ngi pule na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki Hebru lynnong 4 dkhot ba 12 kaba ong, da shisha ka ktien U Blei ka long kaba im bad kaba don bor. Ka kham nep ban ïa kano kano ka waitlam arliang syrti, ka phrung jylliew bad ka phiah noh ïa ka mynsiem bad ka dohnud, ïa ki mat bad ki khleiñ shyieng. Ka bishar ka jingpyrkhat bad ka jingthmu jong ka dohnud. Ko hynmen ko para ba ïeit, hashwa ba ngin sa ïoh pdiang ïa ka ktien ka jong u hapdeng jong ngi iwei pa iwei, ai ba kata ka ktien kan wan lyngba ka jingpynshlur. Ai ba kata ka ktien kaba long ka waitlam kaba kham nep ban ïa ka waitlam arliang syrti kaba la phrung jylliew, kaba la phiah noh ïa ka mynsiem ka dohnud jong ngi, ïa ki mat ki khleiñ shyieng jong ngi. To ngin khot ïa u Mynsiem Bakhuid hapdeng jong ngi iwei pa iwei. Da ba ngin kner ïa ki kti kane ka por. Wan Mynsiem Bakhuid, hiar halor jong ngi. Hiar halor jong ngi. Pyndap da bor jong me. Pyndap da bor jong me. Pyndap ïa jingduna. Pyndap ïa jingduna. Tang ma me ba lah ban ai bor. Tang ma me ba lah ai bor. Tang ma me ba lah shan bor. Tang ma me ba lah shan bor. Wan Mynsiem Bakhuid. Wan Mynsiem Bakhuid. Hiar halor jong ngi. Hiar halor jong ngi. Wan Mynsiem Bakhuid. Hiar halor jong ngi. Hiar halor jong ngi. Pyndap da bor jong me. Pyndap da bor jong me. Pyndap ïa jingduna. Pyndap ïa jingduna. Tang ma me ba lah ai bor. Tang ma me ba lah ai bor. Tang ma me ba lah shan bor. Tang ma me ba lah shan bor. Wan Mynsiem Bakhuid. Wan Mynsiem Bakhuid. Hiar halor jong ngi. Pyndap ko Trai. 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 To Mynsiem jong me. Pyndap ko Trai. Pyndap ko Trai. Pyndap ko Trai. Pyndap ko Trai. To Mynsiem jong me. Pyndap ko Trai. Pyndap ko Trai. Pyndap ko Trai. Pyndap ko Trai. To Mynsiem. Mynsiem jong me. Haleluya. Ko Trai Jisu, ngi buh ïa kine ki khun baroh sha ka bor jong ka snam jong me, ïa ka jingangnud jong ki, ïa ka ïing ka sem jong ki, ïa ki khun ki kti jong ki, ïa ki mei ki pa jong ki, ki hynmen ki para jong ki, ki kam ki jam jong ki, ïa ka jingtrei jingktah jong ki, ïa ka pule ka puthi jong ki, ïa ka jingim mynsiem jong ki, ïa ka jingpalat jong ki, ïa ka jingsngewsih jong ki, ïa ka jingjynjar jong ki, ïa ki nongshun ha u sawdong jong ki, ïa baroh ka jingngeit jong kine ki por. Ko Trai, ïa ka jingpang jong ki ngi aiti sha ka bor jong ka snam jong me, ko Mynsiem Bakhuid. Wan pynshlei ïa kine ki khun, wan pynkyllaiñ bor ïa kane ka jaka baroh kawei, ïa kane ka ïing mane, ïa baroh kane ka sound system, ïa ki jingtem, ïa ki tiar tem, ïa baroh mane, ïa baroh pyndon burom ïa me, ïa ki nongtem, ïa ki nongrwai, ïa ki nongïasaid, ïa ki brother, ïa ki sister, ïa ki volunteer, ïa baroh ki khun kiba ïarap ban pynroi ïa ka jingngeit hapdeng jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, shimne pura ïa ngi met bad mynsiem. Mynta synshar ma me ïa ngi baroh, synshar ïa ka dohnud jong ngi, synshar ïa ka mynsiem jong ngi, synshar ïa ki man la ki bynta jong ka met ka phad jong ngi, ha ka kyrteng jong me Jisu. Pyllait lut ïa ngi mynta ha ka kyrteng jong me Jisu. Leh krat ïa u bymman, u ksuid, u kret, tarun, ka smer, shuar, ka taro, jingsniew, jingsmeh, jingpang, jingshitom, bit dawa baroh na kine ki khun. Ha ka kyrteng jong me Jisu, pyllait lut ïa ka bor ba ïaleh pyrshah ïa ki ban sngap, ban shempang, ban sngewthuh ïa ka ktien jong me. Phet noh ko ksuid, ko bymman, ko mynsiem bymman ba ïaleh pyrshah ïa ki khun jong u Jisu. Phet noh sha jngai, sha jngai pat na kane ka jaka, na ki ïing ki sem jong ngi, na ka jingdon jingem jong ngi, na ka jingtrei jingktah jong ngi. Ha ka kyrteng jong u Jisu Nasaret, ka long kaba laitluid mynta. Haleluya, haleluya. Nga phet noh ïa me ko ksuid sha ka lypa, sha ka kjat jong ka diengphna bakhuid jong u Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. To pyllait lut ïa jingim jong ngi. To pyllait lut ïa jingim jong ngi. To pyllait lut ïa jingim. Pyllait lut ïa jingim. Pyllait lut ïa jingim jong ngi. To pyllait lut ïa jingim. Pyllait lut ïa jingim. Pyllait lut ïa jingim jong ngi. To pyllait lut ïa mynsiem jong ngi. To pyllait lut ïa mynsiem jong ngi. To pyllait lut ïa mynsiem jong ngi. To pyllait lut ïa mynsiem. Pyllait lut ïa mynsiem. Pyllait lut ïa mynsiem jong ngi. Pyllait lut ïa mynsiem jong ngi. Haleluya. Oh, Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. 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 Ko hynmen ko para, kane ka long ka sngi kaba kyrkhu, kaba dap da ka jingai halor jong ngi. U Jisu u la buh kyrpang ïa kane ka sngi na ka bynta jong ngi. Mano bnai u buh ïa kane ka sngi ba ngin dup pynthymmai ka mynsiem jong ngi, ba ngin dup pynthymmai ka jingim jong ngi, ba ngin dup pan ïa ka jingkyrkhu halor jong ngi, halor ki ïing ki sem jong ngi. Phi kiba pang kiba shitom, phi kiba tlot ha kano kano ka dur ha ka jingim jong phi, phi kiba thrang ban laitluid na ka jingteh jingkhum jong ka pop bad ka jingsniew, aiti ïa lade sha ka bor jong ka snam jong U Jisu Khrist. Mynta ka sngi katba ngi pynlong ïa kane ka Bible Convention ba puson ïa ka snam ba kordor jong U Khrist. Ai ka bor jong U Trai kan nang ban hiar halor jong ngi. Ai ka bor jong ka snam ba kordor jong U Jisu Khrist kan nang pynkyntang ïa ngi iwei pa iwei, kan nang ïada ïa ngi, kan nang pyllait lut ïa ngi na ka jingteh jingkum jong ka pop baroh. Ko hynmen ko para, pdiang ïa ka bor jong ka snam halor jong phi, halor ka met ka phad jong phi, halor ki bynta kiba pang kiba shitom, ko Jisu ba ïeit. Ai ka bor jong ka snam kan nang ban tuid halor baroh kine ki khun, naduh khlieh haduh kjat, ha ki tumor jong ki, ha ka cancer jong ki, ha ki jingpang kaba har rukom ha ka met ka phad jong ki. Ko snam jong U Khrist, pyllait lut ïa kine ki khun na baroh ka bor jong ka jingsniew. Ko hynmen ko para, sa shisien rai ka kti jong phi sha U Jisu, pdiang ïa ka snam jong U Jisu halor jong phi, halor ki ïing ki sem jong phi, halor ki khun ki kti jong phi, halor ki ba ïeit ba thoiñ jong phi, halor baroh ki jingeh kaba phi ïakynduh. Ka bor jong U Jisu Khrist, ka bor jong ka snam nang ban tuid halor jong phi. Haleluia, haleluia, haleluia. Ko snam, ko snam, ko snam, ko snam ba kordor jong U Khrist, ko snam ba kordor jong U Khrist, ko snam ba kordor jong U Khrist. Saitkut ïa kine ki khun, saitkut ïa ki ïing ki sem jong ki, saitkut ïa ka snam jong ki, ïa ki khun ba la peit bad pynthing ïa ka snam jong ki, da bun ki jingsniew jong kane ka pyrthei. Saitkut ïa ka met ka phad jong ki, saitkut ïa ki khmat, ïa ka shkor, ïa ka shadem, ïa ka klon snam, ïa ka dor, ïa ka pancreas, ïa ka snier, ïa ka sang, ïa ki kyllai, ïa ka blood khun, ïa ka shyieng, ïa ki tied, ïa man la ki bynta jong ka met ka phad. Haleluia, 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 haleluia. Power, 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 power jong ka snam. Haleluia, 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 haleluia. Ko snam ba kordor jong U Khrist, ko snam ba kordor jong U Khrist. Saitkut. Haleluia, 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 haleluia. Power, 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 power. Ko snam ba kordor jong U Khrist, pynkhuid, pynkhuid, kyrkhu, pynkoit, pynkhiah. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi ai burom ïa me ko Jisu. Ngi burom ïa me ko Jisu. Ngi ïeit ïa me ko Jisu. Ngi ïeit ïa me ko Jisu. Ko snam ba kordor jong U Khrist. Snam ba kordor jong U Khrist. Pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ngi. Ko snam ba kordor jong U Khrist. Ko snam ba kordor jong U Khrist. Pynkoit pynkhiah ïa ngi. Pynkoit pynkhiah ïa ngi. Ko snam ba kordor jong U Khrist. Ko snam ba kordor jong U Khrist. Pyllait lut ïa ngi. Pyllait lut ïa ngi. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, to ngin tap kti jam ïa U Jisu bad ka snam ba kordor jong U Khrist. Puh samrkhie ruh artat. Phi nang ban puh samrkhie? Haba ngi puh samrkhie ka don ar tylli ki bynta, kawei ka long ka smile jong ngi, kawei pat ka long ka jingïeit. To haba ngi phai sha ki hynmen ki para, puh samrkhie ïa ki baroh nangta sa shong. Puh samrkhie, puh samrkhie. Phai, phai ki hynmen ki para. Ong ïa ki, U Jisu un kyrkhu ïa phi mynta ka sngi da kaba puh samrkhie. Da kaba puh samrkhie, ong ïa ki, U Jisu un kyrkhu ïa phi mynta ka sngi. Lehse kata ka ktien jong phi ka pynkoit ïa ita marjan jong phi, lehse donkam ïa ka jingkyrkhu jong U Jisu. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Sngewbha ban shong. Phi sngewkmen ne em mynta ka sngi? Phi sngewkmen ne sngewsih? Te lada phi sngewsih ruh phin sa sngewkmen mynta ka sngi namar ka snam jong U Jisu Khrist kan pynkhuid ïa phi, kan pynkoit pynkhiah ïa phi. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, ka snam ba kordor jong U Khrist, ka snam jong U Khrist. Ngi ong snam ba kordor, precious blood. Ngi ruh ngi don ka snam, dei ne ym dei? Ngi ruh ngi don snam ne em? Haba duna snam ngi leit sha ki hospital ngi pan snam na ki paralok jong ngi, sngewbha ai snam lem. Dei ne ym dei? Teng teng O positive, AB, AB negative, AB positive. Ba da kiwei kiwei ki group ngi ong ai lem snam, ai lem snam namar nga duna snam. Mynta ngi lah ban pan snam na mano? Na U Jisu. Haba duna snam ngi dei ban pan na mano? Na U Jisu. Phi dei ban ong Jisu, ai snam lem nga pang. Ai snam lem nga pang. Ai snam lem nga tlot. Ai snam lem nga duna hemoglobin. Hemoglobin. Naba haba duna hemoglobin don jingma. Dei ne ym dei? Te na kata ka lada kam duh kam palat ruh ka don jingma. Te ka snam jong U Jisu Khrist kan pynrynti ïa ka met ka phad jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, ngi dei ban don ka jingngeit kaba palat ïa ka snam jong U Khrist barabor ha ka jingim jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ngan pule kum ka jingkren lymprang na ka kitab Leviticus 17:11. 17:11. Na ka kitab Leviticus. Don Bible ba hapdeng jong phi? Lada don Bible ka shong marjan ïa phi shim noh. U Jisu khein kato. Wat nym ïehnoh Bible kumto. Mo? Lada don Bible shim ïa ka Bible. Wat nym buh shiliang U Jisu. Ka ktien U Blei kaba mut mano? Ka ktien U Blei kaba mut mano? U Jisu. Wat nym buh shiliang na U Jisu kumto. Buh na U Jisu. Lada phim pule makana ruh, buh noh ha ka kti jong phi, phi pdiang ïa U Jisu. Rah ïa U Jisu. Ïaroh ïa U Trai. Leviticus 17:11. Phi la lap? Ym don ba lap. To ngan sa pule. Mynta nga sdang ban dem. La tymmen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Naba ka jingim jong ka doh ka shong ha ka snam. Naba? Ong jam baroh? Naba ka jingim jong ka doh ka shong ha ka snam. Nangta bad nga la ai ïa ka ba pynpyndap ïa ka riti jingpynïasuk na ka bynta ki mynsiem jong phi ha ka duwan. Dei ka snam kaba sngewkuna ba ka don jingim. Dei ka snam kaba sngewkuna ba ka don jingim. Bad nga la ai ïa ka ba pynpyndap ïa ka riti jingpynïasuk na ka bynta ki mynsiem jong phi ha ka duwan. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Phi sngewthuh ïa ka jingmut. Na ka kitab aïu kane? Na ka kitab Leviticus, Jutang Barim. Shuwa ban poi ïa ka Jutang Bathymmai, ka kitab Leviticus ka kdew sha ka snam jong no? Na kata ka daw, naduh ba sdang jong ka kitab Genesis haduh ba kut Jingpynpaw, ka kdew ha ngi, ka hikai ïa ngi shaphang U Jisu Khrist bad ka snam jong u. Ong jam, ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ka snam jong U Jisu Khrist ka pyllait lut ïa ngi. Ka snam jong U Khrist ka pynkoit ïa ngi. Ka snam jong U Khrist ka pynkhuid ïa ngi. Lehse don hapdeng jong phi ba shong hangne ba pang. Lehse don hapdeng jong phi ba sngewsih, phi don ka jingmlien ba sniew. Lehse phi don ka jingmlien ba sniew, phi sngewsih palat. Ym dei namar ba phi kwah ban leh, phi leh tangba ka la mlien palat. Nga tip da ba ki leh bun ki rangbah ne longkmie, ki khun samla, balei phi leh kumne? Father, nga kwah eh ban laitluid, hynrei nga pyrshang shi pyrshang, hynrei ngam lah. Kane ka long ka jubab jong bun ngut ki khun kiba baroh, wat ïa ki briew kiba la sniew palat ruh, u don hapoh jong u ïa kata ka jingkwah ban laitluid. Dei ne ym dei? Ne kumno? Phi ong kumno? Lehse ki longkmie ba shong hangne, phi don ki lok ba la kyrni palat kiad, phi dang duwai. Lehse phi kheiñ ïa u ba sniew palat, ym dei uba ba sniew. Uba pli, u la ngop ha ka jingmlien ba sniew, ïa lade ruh u dang trei shitom, hynrei um lah. Te ngi donkam aïu mynta? Ka snam jong u Jisu. Haba phi shem jingeh phim lah marwei, phi don ka jingkyrmen. Ngi ki khun Khristan ngim dei ban long ki khun kiba duh jingkyrmen, sngewthuh ne em? Mano ba duh jingkyrmen? Ïa ki bym don jingngeit ha u Jisu. Dang don bun kiwei pat ki niam ki ong ka dei ka nusib jong ngi, ki ong kumno? Haba ki duh jingkyrmen ki ong kumno? Nusib, nusib. Dei ne ym dei? Ka dei ka nusib jong ki, ki ong. Na ka bynta jong ngi ki Katholik, na ka bynta jong ngi ki Khristan ym don nusib. Sngewthuh ne em? Lada ngi long kiba shaniah nusib, ngim shaniah u Jisu. Ngim shaniah ïa ka snam jong u Jisu. Te ngim dei ban ong ïa kane ka kynti nusib. Ki dei ban sei noh, sei noh na ka vocabulary jong phi ïa kane kynti na ïu? Kynti na ïu? Nusib. Phim dei ban ong nusib. Phin dei ban ong u Jisu u don, u Jisu u don. Ka snam jong u Jisu ka long ka jingkyrmen jong nga. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ynda phi la ïoh jingkyrkhu phi shait ong da kawei pat ka kynti, dei ne ym dei? Don bok, don bok. Ngi shait ong ne em, don bok, you are lucky, you are lucky. Lucky aïu ma phi? Ym don lucky, ym don luck ha ka jingim. Luck ruh ka dei ka jinglong jingngeit bieit jong kiwei pat ki niam, lehse ki Hindu, kiwei pat ki ong lucky, lucky. Te nangta ki teh noh ïa ka jingdeng sati, lucky stone. Sngewthuh ne em? Ym don, ngim dei ban ong don bok. Phi dei ban ong u Jisu la kyrkhu ïa phi. U Jisu la kyrkhu ïa phi. Na kata ka daw nga la ong ha kaba sdang, kyrkhu ïa ki. Ong ïa ki u Jisu un kyrkhu ïa phi. Ym dei ban ong don bok mynta ka sngi, ym dei ban ong, oh, phi wan convention mo don bok. Ym nai ong shuh kata ka kynti. Sngewthuh ne em? Oi, ka bok baroh ka dei na mano? Na u Jisu. Ym dei ban pyndon ngap ïa kine ki kyntien jong ki briew ki bym don jingngeit ha u Jisu. Ngi kiba don jingngeit, ngim lah ban ong don bok. Ngim lah ban ong nusib. Hynrei ngi long ki briew ba don jingkyrkhu kyrhai. Ïaroh ïa u Trai. Haleluya. Haleluya. Te na kata ka daw, naduh ka kitab Genesis ngi ïohi ïa ka snam. Ngan ym kdew baroh ki snam, lada ban hikai, haba nga la pynkhreh nga la ïohi, bad shi sngi ar sngi ruh kam dep. To ngam tip shuh, nga la don bun ki mat ban kren, katba nang dep ngin pynkut noh mynta ka sngi. Te ngin ïai bteng kawei pat ka convention. Te ngam lah ban kren, lada nga kren lehse baroh shi snem ruh kan ym kut ïa ka jinghikai shaphang ka snam ba kordor jong u Khrist. Ym dei shi session ar session. Hynrei mynta ka sngi nga pyrshang ban ïarap ïa phi kham ïeit ïa ka snam jong u Khrist bad shaniah ïa ka snam jong u Khrist. Ïaroh ïa u Trai. Haleluya. Sa shisien ong ra kti jong phi, ong, ko snam ba kordor jong u Khrist, pyllait lut ïa ngi. Ko snam ba kordor jong u Khrist, pynkoit ïa ngi. Ko snam ba kordor jong u Khrist, pynkhuid ïa ngi. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, kane ka kitab ka kdew shaphang kane ka snam kaban sa pynkhuid ïa ngi. Bad nangno ka mih kata ka snam, katkum kane ka kitab, ka mih na ka duwan. Nangno ka snam jong u Jisu ka la mih? Na ka duwan. Bad nga shait ong duwan ha ngi ka mut aïu, duwan aïu? Ha kano ka duwan u Jisu la shah ïap? Ka duwan kumne, u Jisu thiah ha ka jingthiah u la ïap noh. Ka duwan aïu u Jisu la kñia? Kaei ka kyrteng jong kata ka duwan? Eh? Halor ka diengphna, nga la hikai ïa kane ha ka convention Pyntangere, dei ne ym dei? Ha, nga la hikai ïa phi ïa kane. U Jisu u la ïap, u la kylla long ka langkñia, ha kaei, halor kaei, halor ka diengphna. Te kaei ka duwan? Kaei ka duwan jong ngi? Na kata ka daw, ha man la ki hynmen ngi bud diengphna. Lada ym don diengphna, ngi pynïeng diengphna hangne, sharud ka, sha shiliang jong ka duwan. Lada ym don diengphna ruh, ngi buh kumno re kumno diengphna barit ha ka duwan, balei? Kane ka dei ka duwan. Ha kaba peit ïa kata ka duwan, ngi kñia jingkñia. Ha kaba leh dup ïa ka diengphna, ngi sdang ïa ka jingkñia. Man ka por haba ngi leh dup, u lyngdoh u wan ha khmat ka duwan bad u leh dup. Ym dei u leh dup ïa ka duwan. Te bun sien ngi sngewthuh bakla, ma ngi ki lyngdoh ruh ngi sngewthuh bakla teng teng. Hangno ngi leh dup, dei ne ym dei? Lehse ngi leh dup ïa ka duwan. Hooid, ngi leh dup ïa ka duwan. Haba ngi wan sha khmat ka duwan ngi dei ban leh dup aïu? Ïano? Ïa ka diengphna, kaba mut ïa ka duwan kaba kordor jong ngi ka dei ka diengphna. Na kata ka daw ha man la ki mane ngi buh diengphna. Khlem duwan ym don jingkñia, dei ne ym dei? Khlem duwan ym lah ban don jingkñia. Ne kumno, phi sngew kumno? Pdiang ne khlem pdiang? Khlem duwan hato ngi lah ban leh kñia? Ong jam? Ïem. Te ka duwan jong ngi ka long aïu? Ong jam? Diengphna ka long ka duwan jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Te kaei ka kyrteng jong ka duwan kaba pyllait lut ïa ngi ka dei ka diengphna. Na kata ka daw ngi deng diengphna. Na kata ka daw nga deng diengphna. Ngi ruh ngi deng diengphna. Na kata ka daw ngi leh dak diengphna. Ngi kit halor jong ngi ïa ka duwan ka dupat. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Man la ki jingduwai jong ngi ki khun Khristan Katholik, nga tharai kane ka long ka jinglong jong ki Katholik mo, ngam tip kiwei pat ki kynhun ki leh dak diengphna. Tang ma ngi mo. Te ngi kit ïa ka, ym dei, da don kino kino ki khun kiwei pat ki kynhun wat nym sngewsih, namar nga batai kaei ka jingkordor jong ka snam bad ka diengphna, ym dei ban pynrem ïano ïano, wat nym sngew ha kata ka dur. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, ngi sdang man la ki jingduwai, jingïaseng, Mass bakhuid, sakramen, da ka dak diengphna, kaba mut aïu mynta? Ngi khot kyrpad ïa ka bor jong ka duwan ka dupat halor jong ngi. Ngi khot kyrpad ïa ka bor jong ka diengphna bakhuid halor jong ngi. Dei lyngba kata ka bor ngi laitluid. Sngewthuh ne em? Lada ngi la rain ban leh dak diengphna, lada ngim leh bha teng teng ka jingleh dak diengphna jong ngi ka poi shiteng mo. Hangno, khlem don diengphna shuh. La rain ban leh dak diengphna ruh. Khamtam eh ki khun jong kane ka juk ki la rain palat mo. Lada khlem don ka dur ka diengphna phim laitluid. Te haba phi leh dak diengphna ha ka por Mass ne ha kano kano ka jingduwai, leh bha ïa ka diengphna. Ai ka duwan kan shong shap halor jong phi, halor ka mynsiem jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Nangta, ko hynmen ko para, lada ngi peit Sakaria, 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 Sakaria. Kitab Sakaria. 13:1, 13:1. Kitab Sakaria 13:1. Ha kata ka sngi, yn sa klong umpoliew na ka bynta ka ïing u Dabid. Ha kata ka sngi, yn sa klong umpoliew na ka bynta ka ïing u Dabid. Bad ki trai shnong ka Jerusalem, ka nang ban pynkhuid ïa ki na ka pap bad ka jingbymkhuid. Sngap bha ne em? La sngewthuh? Ka pule biang. Ha kata ka sngi, yn sa klong umpoliew na ka bynta ka ïing u Dabid, bad ki trai shnong ka Jerusalem, ka nang ban pynkhuid ïa ki na ka pap bad ka jingbymkhuid. Sngewthuh? Sngewthuh ne khlem sngewthuh? Ha kata ka sngi, aïu ka ong, yn sa klong umpoliew. Umpoliew, phi tip umpoliew aïu? Umpoliew? Eh? Umpoliew ba kyrsoi. Na ka bynta ka ïing jong no? Na ka bynta ka ïing u Dabid. Ym dei tang Dabid. Bad ki trai shnong ka Jerusalem baroh kawei. Mano ba dei trai shnong ka Jerusalem mynta? Mano ba dei ki trai shnong ka Jerusalem? Ki nong Jerusalem mo. Trai shnong Jerusalem ki dei ki nong Jerusalem kiba shong ha Israel. Ym dei Israel Palestine. Ka ïing jong u David, mano ba dei ka ïing jong u David? Kynthup u Jisu. Na ka ïing jong u David, na ka bynta ka ïing jong u David, na ka bynta ki trai shnong Jerusalem, kan mih aïu? Kan yn sa khlong umpol ïew. Kaba mut aïu? Nangno phi ïohi kane ka umpol ïew ba kyrsoi? Na ka krum jong u Jisu halor ka diengphna. Haba mih ïa kane ka umpol ïew, kaei ka dur jong kane ka umpol ïew? Haba u Longinus, ka dei kyrteng jong u Longinus, dei ne ym dei? Bah Longinus, uwei u shipai jong ki Roman, u la shim ïa u sum, bad u la dung ïa ka krum jong u Jisu, shisyndon la mih aïu? Snam bad ka um na ka krum jong u Jisu, phi lah ban ïohi ïa ka jingmong ha ka krum jong u Jisu. Kum ka dak ka shin jong ka jingkynmaw ïa kaba u Longinus u la leh. U Longinus u long uba shiliang khmat. U long uba kumno? Uba shiliang khmat. U ïohi tang kawei ka khmat, kawei pat la long matlah. Haba u la dung ïa ka krum jong u Jisu da u sum, la kyrsoi ïa ka um bad ka snam na ka krum jong u Jisu kum ka umpol ïew, bad u la hap halor jong u, bad ka la tuid na ka krum jong u Jisu. Kam pat sangeh kata ka umpol ïew haduh mynta. Ka khubor babha ka long, ka khubor babha ka long, kato ka umpol ïew kam shym la ryngad haduh mynta. Ong haleluya. Haba phi ïohsngew kum kine ki ktien, phi dei ban wut wut, phi dei ban ong kumno? Haleluya. Haleluya. Namar balei? Kato ka umpol ïew kam shym la ryngad bad kam ju lah ban ryngad ne rkiang. Kaei kata ka umpol ïew? Ka snam bad ka um kaba mih na ka dohnud, ka dang ïai tuid. Na kata ka daw ka long umpol ïew. Sngewthuh? Te u Longinus u la ïohmad ïa ka bor jong ka snam. Mano ba ïohmad ïa ka bor jong ka snam nyngkong nyngshap? Ngi lah ban ong u dei u Longinus. U la mut ban leh shun Jisu, u Jisu hikai kumno? Mathaios 5:43 ter ter. La hikai kumno? Ban ïeit ïa ki nongshun, bad duwai na ka bynta kiba leh beiñ ïa phi. Haba u Longinus u mut ban leh sniew ïa ka met ïap jong u Jisu, u Jisu u ïeit pynban ïa u da kaba sei ïa ka umpol ïew ba kyrsoi na ka krum. Haba ki briew ki leh beiñ ïa ngi, leh shun ïa ngi, ngi pat ngi leh kumno? Ngi pat ngi leh kumno? Ka mih aïu na ngi? Umpol ïew ba kyrkhu ïa ki, umpol ïew ba pynkhuid ïa ki, umpol ïew ba pynkoit ïa ki. Ne ka umpol ïew aïu mih na ngi? Na ka shyntur jong ngi mo, ym dei shuh na ka krum jong ngi. Ka umpol ïew, ka jait umpol ïew aïu ka mih na ka shyntur jong ngi? Eh? Umbia nyngkong, umbia khleh bad ka kwai. Synreit mo, synreit ïa uta u nongshun shuwa. Nangta mih bun ki ktien ba jakhlia ha u. Dei ne ym dei? Kata ka dei ka umpol ïew ba mih na ka shyntur jong ngi. Hynrei u Jisu pat? Eh? U Jisu pat u la leh kumno? U la pyntuid noh ïa kata ka jingkular jong u. Sakaria nongïathuhlypa ha ka lynnong kaba 13:1. Na ha sha ka ïing ka sem jong u Dabid bad sha ki shnong trai jong ka Jerusalem baroh kawei, u la pyntuid ïa ka umpol ïew ba pynkhuid, ïa ki na ka pop, na ka jingbymkhuid. U Longinus u la ïoh jingkhuid, shisyndon u la ïoh pdiang ïa ka um bad ka snam na U Jisu. Ma ngi pat, ngi ïoh pdiang ne em ïa kane ka snam? Phi kwah ban ïoh pdiang ne em? Phi kwah ne em? Phi dei ban thrang ïa kane ka snam ban pynkhuid ïa phi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, ka don ka bor ha ka snam jong U Jisu Khrist. Ka don ka bor ha ka snam jong U Khrist. Nangta, lada ngi peit biang ha ka Gospel jong u Mathaios kaba 27:4. Ha ka Gospel jong u Mathaios kaba 27:4, ka ong kumno? Kane ka long ka kyntien jong u Mister Judas. Ba kren mano? Mister Judas, Bah Judas. Phi ithuh nga tharai Bah Judas. Dei ne em dei? Hadien ba u la dep shet kylla ïa U Jisu, u la babe, u la sngewsih, bad u la sngewdiaw, bad u la leit sha ka temple. Ha khmat ki rangbah lyngdoh kiba pynshoi ïa u, bad u la bret noh ïa ka 30 spah rupa ha khmat jong ki bad u ong. Ong kumno? Ong kumno? Um shym ong kumne, u da ong kumne, ngan sa pule ha phi. U la ong, ngam don bynta ïa ïa ha ka snam jong u ba lui lui. Snam jong u ba lui lui. Mano ba ong? Snam jong u ba lui lui. Hangne haba pynkylla ha ka Khasi ym don snam. Tang hangne don ngam, ngan pule bha, ngan pule ïa ka kyntien. Nga leh pop ha kaba die noh ïa u ba lui lui. U la ong, nga leh pop da kaba die noh ïa u ba lui lui. Hynrei ka la bakla jingpynkylla ktien Khasi. Ha ka phareng, I committed sin by betraying the blood of the innocent. Blood of the innocent. Hangne kaba kongsan ym don hangne ha kata ka ktien. Kaba kongsan ka dei ka snam. Te u la buh tang ba lui lui. Kaba mut, u Judas u ong, nga la leh pop pyrshah ïa ka snam jong u ba lui lui. Nga la leh pop pyrshah ïa ka snam jong u ba lui lui. Snam jong u ba lui lui, u kdew ïa no? Ïa U Jisu. U long kumno? Ba lui lui. Innocent. Kaba mut aïu? Ym don pop ei ei. Ym don pop ei ei ha u. Ïaroh ïa U Trai? Ïaroh ïa U Trai. Lada ngi peit, lada ngi peit ïa ka jingbishar jong u Pilatus ïa U Jisu. U Pilatus u la bishar ne em ïa U Jisu? U Pilatus u la bishar ïa U Jisu. U Pilatus u la ïakynduh lai sien, saw sien ïa U Jisu. U la kylli ïa u ha ka gospel jong u Ïoannis 18:38, u la kylli, kaei ka jingshisha? Kaei ka jingshisha? U Jisu um shym la jubab ei ei, kaei ka jingshisha? Kaei ka jingshisha? Jisu um shym ong. Hynrei hadien kane ka jingkylli ngi ïohi u Pilatus u la ong kumno. U Pilatus 18:38. Te u Pilatus u la leit biang sha ki Jiw bad u la ïathuh ïa ki, ngam shym daw ei ei ban pynrem ïa u. U Pilatus u ong kumno? Ngam shym daw ei ei ban pynrem ïa u. In another words, da kawei ka ktien ngi ong kumno ïa kane kaba u Pilatus u ong? Ba u long kumno? Se, ong. Ngam shym daw ei ei ban pynrem ïa u. Da kawei pat ka kyntien kumno? Ïa kane ka kyntien kaba u Pilatus u ong, ngi lah ban ong ba u long ba lui lui. Ngam shym daw ei ei ban pynrem ïa u, kaba mut u Jisu u long ba lui lui. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Kaba mut ïa ka snam jong u Jisu Khrist ka long kaba khuid. Nangta lai jaka u Pilatus u la ong kumne. Lai sien u la leit sha u Jisu, nangta u la wan phai ha khmat ki rangbah lyngdoh bad ki Jiw, u la ong ïa kajuh kane ka kyntien. U ong kumno biang? Ha ka lynnong kaba 19, 4. 4 u la ong. U Pilatus u la mih biang shabar bad u la ong ha u paidbah, ha khmih, ngan wan ïalam ïa u shabar ba pynduh tip ba ngam shym daw ei ei ban pynrem ïa u. Nangta u la ïohi, u la kren biang ïa kane kajuh ka kyntien ha ka dkhot kaba 6 kaba khadduh. Nga te ngam shym daw ei ei ban pynrem ïa u. Ko hynmen ko para, balei nga kdew ïa phi ïa kane ka kyntien jong u Pilatus? Man ki sngi khawai Paska, bad man ki jingkñia jong ki Jiw, ki shait wanrah ïa u khun langbrot sha temple. Ki wanrah ïa u khun langbrot. Balei ki rah u khun langbrot sha ka temple? Na ka bynta ban sait pop. Na ka bynta ka jingkñia tang. Na ka bynta ka jingkñia tang. Ki shait wanrah ïa ki khun langbrot sha ka temple jong U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Nangta ki wanrah ïa ki langbrot, shuwa ban kñia ki donkam ban leh kawei ka riti niam. Ki dei ban pyndep kawei ka riti niam shuwa ban kñia ïa ka langbrot. Kaei kata ka riti niam, phi tip? Ki dei ban pyni noh ïa u khun langbrot ha khmat ki lyngdoh. Ki hap ban rah ïa ka khun langbrot, nangta ki dei ban pyni, ba don bun ki lyngdoh ki shong ha ka phyllaw hapoh ka temple, shuwa ka jaka ban kñia, ki dang shong ha ka miej. Bad kine ki briew wanrah ïa ki langbrot kin pyni ïa ki lyngdoh, ki peit sawdong, nangta ki ong, hooid, une u khun langbrot u long khlem thohbria. Sngewthuh ne em? Nangta kin pynshisha, kin leh ïa kano kano ka dak. Te uta u Jiw u lah ban ruh rah kam sha khmat, don kiwei pat ki lyngdoh kiba ot ïa kata ka langbrot, nangta ki buh noh ha ka duwan ban tang. Sngewthuh? Phi don bad nga mynta ne phi ïohthiah? Ïohthiah? Khlem ïohthiah. Te kaei kaba nga ong? Man la ki Jiw, haba ki leit sha ka temple ban kñia, ki dei ban rah ïa ki langbrot, nangta ki dei ban pyni shuwa ïa ki lyngdoh, ba ki lyngdoh kin pynshisha ba ki langbrot ki long khlem thohbria. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ynda ki la dep pynshisha, kin rah noh ïa uta u khun langbrot sha ki lyngdoh kiba ot ban buh halor ka duwan. Mynta phi ïohi ïa kane kajuh kaba dang jia ha ka jingim jong u Jisu. U Pilatus u ïeng hangne kum u lyngdoh uba pynshisha ba une u khun langbrot u long ba lui lui. U Judas u long lyngdoh, u Judas u long lyngdoh, u dei ban long lyngdoh, u dei ban long bishop, tangba hapdeng lynti u la ïehnoh seminary. Sngewthuh ne em? Don bun ki khun jong ngi ruh ki leit long lyngdoh ha seminary, dei ne ym dei? Hynrei ynda la dep BA ki ong, nga la ïoh mark ba biang ba ngan ïehnoh seminary, ngan leit long doctor mynta. Sngewthuh ne em? Don bun ki khun jong ngi ki leit seminary ne em ban long lyngdoh? Don ki khun jong ngi ruh ki leit long sister, dei ne ym dei? Ynda ki pass ba kine ki por exam matric la dep, don ki khynnah ba leit pule Saint Paul, Saint Joseph. Ynda ki la ïoh ka mark 70, 80 percentage ki ong, ani vo, ki mei ki pa ruh ki ong, khun phi la ïoh katne mark mo, ïehnoh seminary, wan pule shabar. Ngin sa pynlong ïa phi doctor. Sngewthuh ne em? Te Te don ruh ïa ki lyngdoh kiba i noh hapdeng, da lada pule BA ki ïakynduh paralok, nangta haba ki leh Regency, don ruh ki khynnah kynte ba buisniew, ki pynshoi noh ïa ki seminarian jong ngi, pynmih noh ïa ki na seminary. Ki ong, ani phi ba briew palat, phi ba stad ruh artat, balei phi kwah ban leit long lyngdoh? Ïa wan sah bad nga. Sngewthuh ne em? Don bun ki khynnah kynte ruh kiba pynshoi ïa ki seminarian. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Dei ne ym dei? Dei se don ki longkmie, don ki kpa ba shong hangne, ki khun jong phi ki la ïeh noh seminary, dei namar kata ka daw. Phi te phi kmie lynti palat, phi la duwai, hynrei shisngi phi la ïoh phone, i mei, ngam sngewtynnat shuh ban sah seminary, nga wan phai noh. Ynda la dep BA, ki mih. U Judas u long seminarian, u don ha ka seminary jong u Jisu. Hynrei hapdeng lynti u la mih. Hynrei ïa kata ka por u la sah ryngkat bad u Jisu, u la ïohi bun sien ïa une u khun langbrot. U la ïohi, u la ïaid ryngkat bad, u la thiah bad u khun langbrot, u la bam ryngkat bad u khun langbrot, bad u la tip une u long balui. Na kata ka daw u la leit sha ka temple ban ong ïa ki lyngdoh, u la ong kumno? Nga la leh pop pyrshah ïa ka snam jong uba lui lui. Nga ithuh bha ïa une uba lui lui. Nga la sah lai snem bad u, mynta nga la ïeh noh kam, nga leit pynïap noh ïa lade. Sngewthuh, u Judas, u seminarian, u la pynshisha ba u Jisu u long ba lui lui. Mynta u Pilatus, u Lat, u long nongsynshar, u ïeng ha ka jaka lyngdoh, bad u la pynshisha ïa u, peit, une u long u khun langbrot ba khlem thohbria ïa ei. Une u long u khun langbrot, u khun prangsngi, kumba pynshisha ïa ki lyngdoh shuwa ban kñia ïa ki langbrot, ban plie ïa ka snam, ban plie. Balei kñia? Balei ngi leit kñia ïa ki langbrot? Ban plie ïa ka snam jong u langbrot. Ïaroh ïa U Trai. Sngewthuh ne em? Baroh phi la sngewthuh? Ne ïoh tia? Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Ko hynmen ko para, ka snam jong u Jisu Khrist ka long ka snam jong u khun ba lui lui, ba khlem pop ei ei, ka uba im ïa ka jingim kaba khuid, ban pynkyntang ïa ngi, u la plie ïa ka snam. Ban pynkyntang ïa nga bad ïa phi, ban pynkhuid ïa nga bad ïa phi, u la plie ïa ka snam. Ban siewspah ïa ngi, u la plie ïa ka snam na ka bynta jong ngi. Ym don kiwei pat ki snam kiba lah ban pynkhuid ïa ngi, lait noh ïa ka snam jong u Khrist. Ka snam ka ai jingim ïa ngi. Na kata ka daw u Jisu u la ong ha ka gospel jong u Ïoannis 10:10, u ong kumno? Nga la wan, nga la wan ban ai jingim, ka jingim kaba pura. Nga la wan ban ai jingim, ka jingim kaba pura. Jingim kaba pura. Balei? Shuwa ka jingwan jong u Jisu ym don jingim ha kane ka pyrthei. Katba kata ka mut baroh ki Jiw, baroh ki sipai Roman, Pilatus, Herod, bad kiwei kiwei ki syiem bad ki nongsynshar jong ka Jerusalem kim shym la im. Balei u Jisu u la ong kumne? Nga la wan ban ai jingim, ka jingim kaba pura. Balei kito ki briew kim shym la im? Ki long kiba ïap, phi sngew kumno? Balei u Jisu u kren kum kane ka kyntien? Nga la wan ban ai jingim, jingim kaba pura, kaba mut shuwa ïa u Jisu ym don jingim shuh ha ka pyrthei. Phi sngew kumno? Sngew kumno? Balei kane ka kyntien? Kane ka jingmut jong kane ka kyntien. Kaba mut, khlem ka jingim jong u Jisu, ym don jingim ba pura. Lehse don bun ki khun jong ngi, wat ïa ki khun Khristan ruh. Na kano kano ka kynhun ruh ki shait ong, balei nga donkam ban ïeit ïa u Jisu katne katne. Khlem u Jisu, khlem jingïaseng, khlem sakramen, khlem pynbeit sakramen, khlem pdiang communion, khlem shim bynta Mass bakhuid, khlem duwai ruh nga dang im. Dei ne ym dei? Khlem mane ïa U Jisu nga long ba riewspah, don ki briew ki ong, dei ne ym dei? Khlem pdiang ïa U Jisu ngam duna ei ei, don bun ki briew ki kren sarong ha kane ka juk. Phi shait ïohsngew ne em? Don bun ki briew ki kylli, balei nga donkam ban duwai? Balei nga donkam ban pynlap pop? Don bun ki briew ki kylli, wat ma ngi ki Katholik ruh, don bun ki khun ki kylli, balei ngi donkam ban leit pynlap pop kaka? Lada ngam pynlap pop, leh aïu? Sa leh aïu? Sa leh aïu? Sa leh aïu phi tip mynta? Lada pyntur sha ka senduk pynlap pop, mynta ka sngi tang uwei Father don, Father Kevin la leit sha ka shnong jong u, te u la ai khublei ïa phi baroh, u sngewthuh, u sngewsih ba um don. Te kiwei pat ki Father nga khot tang ba kim lait por leh kumno. Te ngin duwai noh ba kin don ki Father kiba lait por ban ïarap ïa phi. Sngewthuh ne em, tang kaba ngi lah ban duwai. Nga la phone mynne janmiet ruh bun ngut, mynnin mynshisngi ruh, tang ba jynjar ban ïoh ki Father ba kim lait por. Te ngin duwai noh ba ngin don ki Father ba lait por ban sngap pynlap pop ïa phi. Kane ka long kawei ka jingduwai kaba phi dei ban buh. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, ka jingim kaba pura jong U Jisu Khrist kan sdang ban treikam hapoh jong ngi, haba ngi pdiang ïa ka snam jong U Jisu Khrist ha ka jingim jong ngi. Haba ngi pdiang ïa ka snam jong u ba lui lui ha ka jingim jong ngi, ngin sa ïoh jingkhuid bad ka snam jong U Jisu Khrist ka pynsiewspah ïa ngi. Bad haba phi tur sha ka senduk pynlap pop, phi dang leit ithuh ïa ki pop sha u Father. Bad Father u ong, U Blei U Jisu un map ïa phi bad un sa duwai pynkyntang ïa phi da ka bor jong ka balang kaba la pynkham dih halor u Father. Bad u Father un ong ïa phi, lehse phi duwai lai sien khublei ko Maria. Kata ka lai sien khublei ko Maria kam long ei ei kaba ïanujor bad ka pop kaba phi la leh. Dei ne ym dei? Lada ïanujor bad ka pop kaba phi la leh, Father u dei ban ong, leit treh shi snem khlem ba in ong ei ei, namar phi la leh palat. Sngewthuh ne em? Hynrei Father u ong, duwai lai sien khublei ko Maria, phi pyrkhat aïu? Oh, katne ka pop nga la leh, Father u ong tang lai sien khublei ko Maria. Kaba mut, kam leh leh nga lah ban leh shuh shuh ïa ka pop. Mo. Dei ne ym dei? Tang lai sien khublei ko Maria, lai sien ko Pa jong ngi. Um shym la pak kit maw ïa nga. Lada phi long ba leh palat ïa ka pop, Father u dei ban ong, leit sha shiliang jong ka ïingmane, ka don bun ki maw ba heh, kit noh maw, rah noh maw baroh shi sngi, namar phi la leh palat. Um ju ong, ym don ki Father kiba ong kumne ïa phi, mo? Ne kumno? Ne ki Father kim ju ong, khie leit shna kawei ka diengphna ba khia, nangta kiew noh sha u lum Sohpetbneng baroh shi sngi. Namar balei um ju ong kumne ïa phi? Namar u Kynrad jong phi, uba la wan ai jingim ïa phi, u la leh shuwa ïa kine baroh. Mynta phi shu leit ong, Father, ai kata ka bor kaba U Jisu u la pynïoh ha nga. Kaba phi dem khohsiew ha ka senduk pynlap pop bad phi ong, nga la leh pynlap pop, nga la leh pop ba shyrkhei kumne kumta. Father u ong, khie leit, khublei, lai sien khublei ko Maria, pynriewblei ïa lade. Namar ïa ka khyllipmat phi la dem khohsiew ha ka senduk pynlap pop, kata ka bor jong ka diengphna bakhuid la wan tuid halor jong phi. Kata ka umpohliew kaba kyrsoi na ka khrum jong U Jisu ka la sdang wan tuid halor jong phi khlem ka jingtip jong phi. Sngewthuh ne em? Sngewthuh ne em? Te na kata ka daw Father um ju pak kit jingkit kaba khia ïa phi. Lym kumta, baroh ma ngi hadien ba la dep pynlap pop, ki don sawdong jong ki ïingmane, kit maw, khar maw, rah um, namar ki pop jong phi. Itynnad mo, ngin leh kumta mo, nangne shakhmat, haba phi wan pynlap pop, ngin ong, khie leit sha lyndet jong ki ïingmane, rah maw. Namar phi la leh ïa kino kino ki pop shyrkhei, 10 tylli ki maw ba khiah rano. Ka biang kumta. Namar balei, namar balei ngim ju leh kumta? Namar ba U Jisu u la kit ïa ki pop jong ngi baroh halor ka diengphna. Bad u la pynkhuid ïa ki pop jong ngi shuwa ïa ka, ïa nga, ïa phi, lyngba ka snam ba kordor jong u. Sngewthuh ne em? Shuwa ïa ka, ïa phi, U Jisu u la pynkhuid ïa ka pop jong phi lyngba ka snam jong u. Sngewthuh. Shuwa ïa ka, ïa phi. Ym dei hadien ka jingkha ïa phi. Namar kiba shong hangne don 16 snem, 10 snem, 15 snem, 20 snem, 30 snem, 40 snem. Hynrei U Jisu u la leh ïa kane baroh mynta 2000 snem shuwa na ka bynta jong nga bad jong phi. Sngewthuh ne em? Sngewthuh ne em? Kumne hi ïa ka bor jong ka snam ka wan hiar halor jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Phi la sngewthuh ïa ei? Phi la sngewthuh ne em? Sngewthuh? Sngewthuh, lada sngewthuh, ong sngewthuh, Father. Nga pyrta nangne, phi shong kumba ïohthiah. Sngewthuh ne em? Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Ko Jisu, rakti, rakti. Ko Jisu, da ka snam ba kordor jong me, pynkhuid ïa ngi. Ko Jisu, da ka snam ba kordor jong me, pynkhuid ïa ngi. Ko Jisu, da ka snam ba kordor jong me, pyllait lut ïa ngi. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, nga la pyrshang ban pynsngewthuh ïa phi kumno U Jisu u la pynkhreh ïa lade ban plie ïa ka snam na ka bynta jong ngi. U la siewspah ïa ngi da ka snam. Lada ngi pule na ka shithi jong u Paulus bakhuid sha Ephesus 1:7, ngi pule kumne. Dei ha U Khrist bad da ka snam jong u ba la siewspah ïa ngi, ba la map ïa ki pop jong ngi, katkum ka spah jong ka jingaiei jong u. Dei ha U Khrist bad da ka snam jong u ba la siewspah ïa ngi, ba la map ïa ki pop jong ngi, katkum ka spah jong ka jingaiei jong u. Te mynta, dei ha U Khrist, mynta, da ka snam jong u, u la siewspah ïa ngi. Haba ngi ong U Jisu u la shah ïap, kaei kaba ngi dei ban kynmaw shisyndon? Ka snam jong U Jisu Khrist. Kumno U Jisu u la ïap? Namar ba u la plie ïa ka snam jong u. Sngewthuh ne em? Na kata ka daw, ki nong Rom, ki nong Rom ki jied ïa ka rukom pynïap ïa ki nongtuh, ki nonglute halor ka diengphna, namar kane ka long ka rukom pynïap ba shyrkhei tam. Bad uno uno u briew, kano kano ka briew la shah sanar phna halor ka diengphna, kin ïap da kaba jaw ïa ki snam baroh. Sngewthuh ne em? Na kata ka daw ki la sympat ïa u. Na kata ka daw ki la pynpong pansngiat ïa u, khnang ba ka snam baroh kin jaw na u. Katba dang don ha ka diengphna un sa sliang um. Namar shisien la jaw ïa ka snam na ka met briew, kaei kaban sa jia, ngi sliang um. Hynrei U Jisu pat um shym la pdiang ïa ka um. Pynban u la ai lut ïa ka um na ka bynta jong ngi, kum ka umbuli ba kyrsoi na ka krum jong u. Sngewthuh ne em? Sngewthuh? Haba ki shipai ki la ai ïa u ïa ka syrka, u la kyrnga kling, ngam treh. Hynrei kane ka jingsliang jong nga ka long ban pynkhuid ïa nga bad ïa phi da ka snam jong u. Haba U Jisu u la ong nga sliang halor ka diengphna, kaei kaba U Jisu u ong? U Jisu u ong, nga kwah ban pynkhuid ïa ka pyrthei, nga kwah ban pynim ïa ka pyrthei, nga kwah ban pynim ïa ka mynsiem jong ki briew baroh da ka snam jong nga. Na ka bynta kane ym donkam shuh ïa ka um jong ka pyrthei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, snam jong U Jisu Khrist ka long kaba kordor ha ka jingim jong ngi. Ka snam jong U Jisu Khrist ka pyllait lut ïa ngi. Na kata ka daw, ha ka Gospel jong u Ïoannis kaba 8, 32, U Jisu u la ong kumno? Pynsngewtip ïa ka jingshisha, bad ka jingshisha kan pynlong ïa phi kiba laitluid. Pynsngewtip ïa ka jingshisha, bad ka jingshisha kan pynlong ïa phi kiba laitluid. Kaei ka jingshisha? U Pilatus u la kylli ïa U Jisu. U Jisu um shym la ong kaei ka jingshisha. Hynrei shuwa ba u ong ha u Pilatus, u la ong kaei ka jingshisha. Peit ha ka Gospel jong u Ïoannis 17:17:17. Gospel jong u Ïoannis 17:17. 17:17, la ong kumne: To pynkyntang ïa ki ha ka jingshisha. Sngap, to pynkyntang ïa ki ha ka jingshisha, ka ktien jong me ka long ka jingshisha. To pynkyntang ïa ki, pynkyntang ïa ki ha ka jingshisha, bad ka ktien ka long ka jingshisha. Kaei ka jingshisha? Phi la klam sngap nga trai. Sngap ne em? To pynkyntang ïa ki da ka jingshisha. Nangta U Jisu u ong kumno? Ka ktien ka long ka jingshisha. Te kaei ka jingshisha? Ong jam. Ka ktien ka long ka jingshisha. Kaei kaban pynkyntang ïa ngi kaba mut? Kaei kaba lah ban pynkyntang ïa ngi? To pynkyntang ïa ki da ka jingshisha. Ka jingshisha ka pynkyntang ïa ngi. Dei ne em dei? Truth will make you free. Ka jingshisha kan pynlong ïa phi kiba laitluid. Nangta U Jisu u ong kumno? Kaei ka jingshisha? Phi ïohi ne? Kaei ka jingshisha? Ong jam. Ka ktien ka long ka jingshisha. Ka ktien ka la long doh long snam ka long ka jingshisha. U Jisu u long ka jingshisha. Phi sngewthuh ne em? Nga dang hikai ïa i kaba phi dei ban sngap bha, lada phi peit shato, peit shato, phi ïohsngew shiteng. Sngewthuh? Ka jingshisha, ka jingshisha ka pyllait lut ïa ngi, ka ktien ka long ka jingshisha, ka ktien ka la long dong long snam, u long mano? U Jisu. Ka ktien ka la long doh long snam mano? U Jisu. Kaba mut mano ba pynpyllait lut ïa ngi? Mano ba pyllait lut ïa ngi? U Jisu u pyllait lut ïa ngi. Mynta nga kylli ïa phi, kumno U Jisu u la pyllait lut ïa ngi? Halor ka diengphna, haba u la plie ïa ka snam. Te mynta phi sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka snam. Sngewthuh, haba ngi ong U Jisu, haba ngi ong ïa ka snam ba kordor jong U Khrist, kaei kaba phi dei ban sngewthuh? Snam ba kordor jong U Khrist, jingim. Namar ngi ïohsngew ruh, ka dei lyngba ka snam ngin ïoh jingim. Dei ne em dei? Ïa kaba nga kren, kren baroh naduh ba sdang phi dei ban kynmaw. Ym dei ban shong kumba bieit. Sngewthuh, nga kmie lynti phi baroh, phi long ba stad, phi long ba shempang. Te na kata ka daw nga la ai ïa ka jinghikai kaba kham kordor ïa phi. Haba nga ai ïa ka jinghikai kaba kham kordor ïa phi, phi dei ban sngap bha. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, ka snam ba kordor jong U Khrist ka pyllait lut ïa ngi. Na kata ka daw, shithi ba nyngkong jong u Petrus, shithi katno, shithi ba nyngkong, katno tylli ki shithi don? Katno tylli ki shithi jong u Petrus? Lai saw tylli ki shithi jong u Petrus ne. Don shisien, don mano mano ba kylli, katno ngut ki Petrus? Don kiba ong ar ngut ki Petrus. Petrus ba nyngkong bad Petrus ba ar. Katno ngut ki Petrus ha ka Baibl? Petrus ba nyngkong bad Petrus ba ar. Tang uwei u Petrus u la thoh ar tylli ki shithi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. To ha ka shithi ba nyngkong jong u Petrus, kaba katno, 18 bad 19. 18 bad 19, sngap. To kynmaw ba la pyllait ïa phi na ka rukom im tala, kaba ki pa tymmen jong phi ki la ai pateng ha phi, ym da kano kano ka spah ksiar ne rupa kaba sep ei. To kynmaw ba la pyllait ïa phi na ka rukom im tala, kaba ki pa tymmen jong phi ki la ai pateng ha phi. Mynta ngan ap shuwa hangto, ngan kylli ïa phi. Kiei kita ki rukom im tala kaba ki pa tymmen jong ngi ki la ai pateng ïa ngi? Kiei kita ki rukom im tala kaba ki pa tymmen jong ngi ki la ai pateng ïa ngi? Ki jingmane blei taw, haba don ki jingpang ki jingshitom mareh sha ki nongkan nongkñia, nga la klet ban wanrah kita ki tiar baroh. Sa kawei pat ka por ngan sa wanrah. Nangta, ym bit ban shong ïathoh ha u bnai April, ym bit ban ïathoh arngut ba shisnem, mano ba ong ïa kine baroh? Ki pa tymmen jong ngi ne em? Don em de, kine rangbah ki ong ym bit ban ïathoh arngut shisnem, ym bit ban ïathoh ne ban long ban shna ïing ha u bnai April. Don em de, haba ïap mano mano peit ïa ka snier, mano pat ban ïap. Mano pat ban ïap, kine baroh ki rukom im tala, ba la ai pateng mano? Eh? Ki pa tymmen. Bun kum kine ki jingai pateng ki pa tymmen don ha ka kli jong ngi mynta ruh. Don em de. Haba pang ba shitom ngi mareh shano? Eh? Leit kñia. Katolik paka, tangba ki leit kñia. Shisien nga la leit kawei ka convention ar sngi ha kawei ka parish. Hynrei kiba pang ki la leit sha Patar Kma. Mynta Patar Kma ka long pawnam mynta, na ka bynta bun ki khun Khasi. Patar Kma. Te un sa ong beit, don ba leh sniew ïa phi. Don ba leh sniew ïa phi. Shim kane ka dawai. Teh ïa kane ka tyllai ruh ha ka syngkai jong phi. Tad haduh ba pynlait na ka jingpang. Naduh kata ka por phin sa la jia ïa u, phin sa pang jur. Don bun ki jaka ki briew ki la sngewthuh ïa ka jingbieit jong ngi, wat ba ngi long Khristan Katolik ba paka, ki tip ïa ka jingbieit, te ki shna noh ïa ka dukan kum kane sawdong. Mano ba leit kam bun hangto? Ïa ki Khristan Katolik paka. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Te ki leit bad ki ngeit ïa kum kine ki jingbieit baroh. Hynrei kylli ïa kita ki briew ba leit kum kine ki kam ki ong, ani naduh ka por ba nga leit shato, nalor ba nga lut san ka pisa ka tyngka, ka nang arshai ka jingpang mynta. Baroh, la jan long baroh ki briew ki shai jubab kumne. Sngewthuh ne em? Kaba mut, Na ka bynta jong ngi ki khun Khristan, nga kren nga ong, na ka bynta jong ngi ki khun Khristan kiba ngeit ha u Jisu, ngi don tang kawei ka lynti ban laitluid na ka jingteh jingkum, ka leh kane ka long ka lynti jong ka snam ba kordor jong u Khrist. Lada phi ïaid kano kano ka lynti, phin ym laitluid lano lano ruh em. Nga lah ban ïeng hangne ban kren sakhi ïa phi, lano lano ruh em. Phi ki khun Khristan, Katholik ne kino kino ki khun Khristan, phim lah ban laitluid na ka jingpang ne ki jingleh sniew jong ki briew, lait noh ïa ka snam ba kordor jong u Khrist. Ong haleluya. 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 Lada phi ngeit, phin sa laitluid. Lada phi ngeit, u ksuid un shim kabu ïa phi, un bam troin ïa phi, un pyntroin ïa ki ïing ki sem jong phi. Na kata ka daw nga kren tynge ïa kane mynta, namar bun ki khun jong ngi ki kylla bieit. Hooid, nga sngewthuh, kawei ka liang phi pang, phi shitom, phi la leit sha ki doktor, bad ki ong ym long shuh, lehse kim lap ïa ka jingpang, hynrei ka jingpang kan ïai bteng. Kadu ka dwai phin sngap ïa ki marjan marpa ki sneng. Ma ki ruh ki sneng da ka jingïeit ïa phi, namar ki sngewlem palat ïa phi. Dei ne ym dei? Bad ki sneng ïa phi da ka jingstad pyrthei jong ki. Ki sneng ïa phi da ka jingsngewlem, da ka jingstad pyrthei, ki leit shato. Ki leit shato, ki leit sha uta u briew un ïarap. Dei ne ym dei? Kito kiba sneng ruh bapli kim don jingstad U Blei. Sngewthuh? Te kaei kaba ki don ha ki jingsngewlem ïa phi, ban ïarap ïa phi. Hynrei kata kam dei ka jingïarap shisha. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Hynrei kata ka jingïarap ka pynleh pop ïa phi. Kata ka jingsneng ka pynleh aïu? Pynleh pop ïa phi. Phi kwah ban leh pop? U Jisu ïap na ka bynta ban pyllait lut ïa ngi na ka pop. Na kata ka daw, ïa anis ban nyngkong, ïa anis ban nyngkong, ban nyngkong. Hynñiew. Hynrei lada ngi ïaid ha ka jingshai, namar ma u u don ha ka jingshai, ngi ïasyllok lang iwei bad iwei pat, kumta ka snam u Jisu, u Khun jong u, ka pynkhuid ïa ngi na ka pop ka sang baroh. Ha kine ki sngi, ha kine ki sngi, la wan ïalam sha nga, nga la dep ong shisien nga trai. Hynrei ka wan ka jingkynmaw biang ïa nga, la wan ïalam sha nga arngut ki samla. Bad ki kmie ki kpa ki kine ki ong, kine ki la shong sang. Kine ki la shong sang. Te nga la duwai, nga la sneng, bad ki la rai ba kin shong khlad namar ki sngewthuh kane kam ïahap. Te ki la ïa jngai noh. Hynrei haba poi sha ïing pat, ïa ki kñi remba, kñi remba ruh ki dei Katholik, ïa ki meidu, meideng, kiwei kiwei ki sneng, ban lait na kane ka sang phi dei ban leit kñia. Ki ong kumno? Ban lait na kane ka sang, phi dei ban. Mynnin ruh don iwei, mynnin, mynshisngi ka dei ka sngi jingduwai pynkhuid, kawei ka longkmie wan ong, Father nga dei Katholik, hynrei ki kñi kiwei kiwei ki ong, phi ruh phi dei ban ïashim bynta lang ïa ka jingkñia, baroh ki dei ki Khristan, baroh Khristan, Katholik ruh don, Presbyterian ruh don, kiwei pat ki kynhun Khristan ruh don, baroh ki ong, ka don ka jingeh kumne ha ïing jong ngi, mynta ngi dei ban leit kñia. Leit kñia. Te kane ka longkmie kaba beh namar ka long riewblei. Ban jngai na ki kur ruh ka sngewsih, ban jngai na u Jisu ruh ka tieng. Te ka pan jingmut, nga ong kong ïeng skhem, ïeng skhem. Lada ki kur ki dait kur ïa phi, ki kyntait kur ïa phi, ki tait kur ïa phi ruh, u Jisu un ym kyntait kur ïa phi. Lada ki kur jong phi ki tait kur ïa phi ruh, u Jisu un ym tait kur ïa phi. Hynrei kaei kaba jingma tam na ka bynta jong ngi ko khun ba ïeit? Kaei ka jingma tam ha ka jingim jong ngi? Hato ka tait kur jong kane ka pyrthei ne tait kur jong u Jisu? Kaei ka jingma tam? Lada u Jisu tait kur ïa phi, phi la duh noh ïa ka bneng. Lada ki kur jong phi tait kur ïa phi, phin duh lehse ki jingïadei bad ka jingïarap kin diat na ki. hynrei phin sa ïoh ïa ka bainong. Kaei kaba phi kwah? Kaei kaba phi kwah? Ïa ka bainong Jisu ne bainong kur? Ngam shym ong ïa phi ban ym ïadei bad ki kur. Ïeit ïa ki kur. Hynrei ki kur ki kren bieit, wat nym sngap ïa ki. Sngewthuh ne em? Ïeit bad burom ba ïatreilang bad ka kur, tad haduh ki kur ki kren bieit, kin dait noh ïa ki na ka bynta U Jisu. U Jisu u ong kumno? Na ka bynta jong nga, ki kmie ki kpa kin kyndait ïa phi. Kan sa don ka jingïapait hapdeng kmie bad u kpa. Kan sa don ka jingïapait hapdeng khun bad u kpa. La ong ne em U Jisu? Kane ka dei ka jingïapait kaba U Jisu u kdew ha ngi. Kata ka longkmie kaba wan jingmut. Ka don ka jingïapait hapoh jong ka na ka bynta U Jisu. Ta ka daw ka la wan kylli, Father, long ban ïarap? Nga ong, ym long kong, nai ïarap ïa kata ka kam. Sngewthuh ne em? U Jisu u la kren lypa ha ngi ko hynmen ko para. Balei U Jisu u kren lypa kumne ha ngi? Namar ha ka snam jong U Jisu ngi don ka jinglaitluid. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa ka snam jong me ko Jisu. Ngi ïeit ïa ka snam jong me ko Jisu. Pyllait lut ïa ngi ko Jisu. Ai bor ïa ngi ko Jisu. Haleluya. Ko hynmen ko para, phi la sngewthuh ne em? Te na kata ka daw U Jisu u ong lyngba u Petrus Bakhuid ïa kane ka bynta. U la ong kumno? U Jisu u la kren lyngba Petrus kaba nga la pule mynta. Bad to kynmaw ba la pyllait ïa phi na ka rukom im tala. Ka rukom im tala mynta phi sngewthuh ne em? Haba don ka sang, ngi don u briew, U Blei uba pyllait lut ïa ngi na ka sang baroh lyngba ka snam jong u. Te haba don ka sang ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban poi shano? Sha kane ka duwan ka dupap. Ym dei ka jingkñia ha ki lum ki wah. Sngewthuh ne em? Kino kino ki Khristan kiba don kum kane ka jingeh, sngewthuh shai kdar, ngim don kiwei pat ki jingkñia, lait noh ïa ka jingkñia bakhuid jong U Khrist. Haleluya. Haleluya. Bunsien ki Katholik paka kein ki long nongïalam kum kine ki kam. Ki Katholik paka ki long nongïalam kum kine ki kam bunsien. Sumar bha ko hynmen ko para, wat nym bakla lynti. Wat nym ngeit bieit ïa ki rit tala jong kane ka pyrthei kiba im tala. Te na kata ka daw U Jisu u la kren lyngba u Petrus Bakhuid, u la ong, hynrei da ka snam ba kordor jong U Khrist, ka snam jong U Khun langbrot ba tlem bad ba khlem thohbria. Te ym dei ka ksiar ka rupa, ym dei ki mrad ki mreng, ym dei kino kino ki bor jong ka pyrthei kaba pyllait lut ïa ngi na ka rukom im tala jong kane ka pyrthei, na u bymman, na u ksuid, na ka sang ka kuma baroh, hynrei ïa ka snam jong U Khrist, snam jong U Khrist. Ngeit ïa ka snam jong U Khrist. Pdiang ïa ka snam ba kordor jong U Khrist ha ka jingim jong phi naduh mynta ka sngi. Nga don bun kiei kiei ban ong, hynrei nga sangeh hangne. Hynrei ko hynmen ko para, phi kiba sngap ïa nga, phi kiba sngewthuh ïa ka jingkordor jong U Jisu bad ka snam jong u, wat nym phai sha ki nongkñia. Lada don mano mano na pdeng jong phi da teh kano kano ka tiar ba ai ïa ki nongkñia, law mynta ka sngi. Na ka syngkai jong phi, na ka kti jong phi, lada phi don kino kino ki tiar ba la buh ha ïing jong phi, sei kito, kita ki tiar kin ym ai bor ïa phi. Tad haduh ba phi buh ha ïing jong phi, phin nang pynjot bad pyntlot ïa ki ïing ki sem jong phi, ki khun jong phi. Sngewthuh? Sngewthuh ne em? Ym dei ban shaniah ïa ka bor jong ka pyrthei, shaniah tang ha ka snam jong U Khrist. Shaniah tang da ka bor jong ka snam jong U Khrist. Mynjur? Mynjur baroh? Wat nym ngeit bieit. Wat nym ngeit bieit. Wat nym ngeit bieit ïa ki rit tala jong ka pyrthei, ki kamai da ka jingbieit jong ngi. Hynrei ngi long ki khun ba stad, Kynmaw ban im ïa ka jingim kaba pura. U Jisu u la wan ai jingim kaba pura. Tad haduh phi im jngai na U Jisu, phin sa im ha ka jingtala jong ka pyrthei. Hynrei kaba phi phai sha U Jisu, phin sa long ki khun ba pura. Nga kren na ka jingïohmad jong nga shimet shimet bad ki briew kiba wan duwai ha nga. Naduh ka por nga law ïa kita ki tiar ki la koit. Tad haduh ba ki la teh ïa kata ki la pang jur. Sngewthuh, na kata ka daw wat nym teh. Ym don bor ei ïa kita ki tiar, lait noh ïa ka bor jong u ksuid. Kita ki tiar ym dei ka dawai ka shin. Ki tok ïa phi ki dei ki dawai, hynrei kam dei dawai. Ki ong ka dei bniat hati. Ym don bniat hati lah ban pynim kumno ïa phi. Bniat hati ka lah ban pynim kumno ïa phi. Don bor se ha ka bniat hati ban pynim ïa phi. Lait noh ïa ka snam jong U Khrist. Bniat kylla, tyrsim kylla, bniat hati, baroh ki dei ki mrad. Mynshuwa ngi rah mrad ban kñia, mynta ngim donkam mrad shuh. Ngi pule ha ka shithi sha ki Hebru, 9, 12, 13, 14. Khapbrip ïa la ki khmat jong phi mynta, duwai. Ko Jisu ba ïeit, ngi wan sha me ba men shim bynta ïa ka jingim jong ngi, ba men shim bynta ïa ka met ka phad jong ngi, ba men pyllait lut ïa ngi na ka jingtala jong kane ka pyrthei, ka jingngeit bieit, jingkñia tala baroh kaba ngi la kyntait ha ka baptisma. Pynkhuid ïa ngi da ka snam jong me, pynkoit pynkhiah ïa ngi da ka snam jong me, katba ngi pynkhreh ïa lade ban rung ha kane ka jingkñia kaba khuid, kaba don ka bor ban pyllait lut ïa ngi. Pyllait lut ïa ngi Jisu da ka jingkñia bakhuid jong me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Sngewbha ïeng. Ngin shim ka number jingrwai, ka number 336. 336. Sha tu ban U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Sha tu ban U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Da jingkñia para Trai Jisu Khrist, shen pat ngin ainguh Blei namar kane ka jingai u la khot la wad lang ïa ngi ba don hangne mynta sngi. Katba ngin sngewnguh ïa U Blei namar ka jingai jong u, to ngin rah sha U Trai kane ka jingthmu jong ngi baroh, kiwei kiwei ba la thoh, ba khlem la thoh baroh. Ngin rah kane ka jingthmu jong ngi da U Blei, da jingngeit jingshaniah. U Blei ba ïohi u tip nadong shadong shaphang kaei kaba ngi thmu, kaei ba ngi angnud. Shuwa ba ngin ong U Blei la tip lypa, hynrei ka dei ka bynta jong ngi ban thoh, ban wanrah ka jingthmu jong ngi ha la ka dohnud, ha ka mynsiem jong ngi, ha ka jingthoh jong ngi, ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ne da ki tiar ki tar jong ngi baroh. Te ngin rah kine baroh sha U Trai da ka jingngeit jingshaniah ba U Blei u sngap u sngew ïa ka ud ka nam, ka duwai ka pyrta jong ngi iwei pa iwei. Bad ïa kito ruh ki bym don hangne, kylleng sawdong ka jaka, kylleng sawdong ka pyrthei, ka jingsuk, ka jingkmen, ka jingbha jingmiat baroh. Ha ka kyrteng Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingsyllok U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Khublei para Trai Jisu Khrist. Ha kane ka sngi, Blei khot wer ïa ngi ban peit ïa lade kumno ngi long. Blei u long ba khraw, Blei u long ba don burom. U khot u wer ïa ngi ban ïasyriem dur ryngkat bad u. Ha ka jingbha jong ngi, ha ka hok jong ngi, ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ jong ngi, U Blei u long ba bha, u long ba khraw, kata ba ïohi. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, ngi uwei pa uwei ngim lehse, ngim lah ban long ti kum Blei. Hynrei da ka jingim babha jong ngi, suki suki ngi lah ban syriem dur ïa u ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Te namar kata ngin pan map ïa lade ïa ki por, ïa ki khyllipmat ha kaba ngim shym la pyrshang ban nang bha, nang bha, nang janai, nang khuid, nang kyntang na kawei ka por sha kawei por, ïa ki por ha kaba ngi la kheiñ sting, da ngi la tlot ban kham pynsyriem shuh ïa lade ha katkum ka saiñdur jong U Blei, katkum jingmong U Blei na bynta jong ngi iwei pa iwei. Te pan map ïa U Blei ïa kita ki lait ki jingduna ki jingbakla jong ngi baroh. Nga phla ha U Blei Badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ka ktien, da ka kam, da ka jingleh khlem, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata ka Kpa Maria bakhuid, kaba ïasah khlem sawti, ka angel ba kyrkhu, bad phi hynmen para, ba duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. Blei Badonbor baroh un isynei ïa ngi ban da la map ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai ngin ïa duwai. Ngin duwai ba u Augustine Sawrong u Lyngdoh bad ki paralok jong u kiba 120 ngut ba la pynkyntang ri khuid da u Kpa Bakhuid ha u snem 2000, kine ki ri khuid na China, kin duwai lem na bynta jong ngi iwei pa iwei. Ko Blei, me uba da ka jingphla ka jingngeit jong ki martir bakhuid Augustine bad ki paralok ha ka saiñdur baphylla jong me, me la pynkhlaiñ ïa ka balang jong me. To ai ba ki paid jong me, da kaba ïaineh ha ka dei ba la pynkhamti ha ki, kin ïoh shuh shuh ka jinglaitluid bad kin ïeng sakhi ïa ka jingshisha ha khmat ka pyrthei. Da U Trai Jisu Khrist U Khun jong me, ba im ba synshar ryngkat bad me ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Ka jingpule na kitab u Isaïah, ka lynnong 6, dkhot 1 haduh 8. Ha ka snem ba u Syiem Usia u la ïap, nga la ïohi ïa U Trai ba u shong halor ka khet kaba kynjang bad kaba la kyntiew shajrong, bad ka shympiar jong u ka la pyndap smam ïa ka tempel. Haneng jong u ki la ïeng ki seraphim, uwei pa uwei u la don hynriew tylli ki thapniang. Da ki ar tylli u da ïa la ka khmat, da kiwei pat ar tylli u la tap ïa la ki kjat, bad da kiwei pat ar tylli u her, bad uwei u la pyrta ïa u pat bad u ong: Bakhuid, bakhuid, bakhuid u long U Trai ki paid, ka pyrthei baroh kawei ka dap da ka burom jong u. Te ki nongrim jong ki khyrdop ki la khynñiuh ha ka sur jong uta uba la pyrta, bad ïa ka ïing la pyndap da ka tdem. Hangta nga la ong: Sangsot ïa nga, namar nga la ïap, naba nga long u briew uba jakhlia, ki rymïeng shyntur, bad nga shong hapdeng jong u paid uba jakhlia, ki rymïeng shyntur. Namar ki khmat jong nga ki la ïohi ïa U Syiem, U Trai ki paid. Hangta uwei na ki seraphim u la her sha nga, u bat ha ka kti jong u u rngaw barhem ïa uba la khap da ka nap na ka duwan. U la ktah da une ïa ka shyntur jong nga bad u la ong: Ha khmih, une u la ktah ïa ki rymïeng shyntur jong phi, kumta ïa ka jingtngit jong phi la weng noh, bad ïa ka pop jong phi la map noh. Te nga la ïohsngew ïa ka sur U Trai kaba ong: Ïano ngan phah, bad mano uba leit na ka bynta jong ngi? Kumta nga la jubab: Nga don hangne, to phah ïa nga. Ka ktien jong U Trai. Na ka Salm 93, ka number jingrwai 779. Na ka Salm 93, ka number jingrwai 779. U Trai u dei u Syiem bymjukut, wan mane ïa u. U Trai u synshar, u kup da ka burom. long shisha kiba skhem, la pynkyntang da ka hok ïa ka ïing jong me Trai junom. Trai u dei u sim bymjukut, wat mane ïa u. Sngewbha ïeng. Lada phi shah kren beiñ na ka bynta ka kyrteng U Khrist, phi long kiba la kyrkhu, naba U Mynsiem jong U Blei u shong sah ha phi. U Trai un ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la ong, u synran um long kham khraw ïa u nonghikai jong u. U shakri um long kham khraw ïa u kynrad lajong. U synran u dei ban hun ban kylla long kum u nonghikai jong u, bad u shakri kum u kynrad lajong. Lada ïa u kpa ka ïing la khot u Belsebul, katno lei lei kin khot ïa kiba ha ïing ha sem jong u. Wat shah pynting ha ki briew. Ïa kaba la set yn sa pynpaw, ïa kaba la buhrieh yn sa sei madan. Ïa kiba nga ïathuh ïa phi ha kaba dum, to kren ha kaba shai, bad ïa kaba phi ïohsngew ha ka shkor, to ïalap nalor ïing. Wat tieng ïa kito kiba pynïap ïa ka met, hynrei ki bym lah ban pynïap ïa ka mynsiem. Pynban ka kham sheptieng ïa U Blei uba lah ban pynjot bad met bad mynsiem ha dujok. Hato kim die ïa ki sim ïing ar tylli shi pisa? Hynrei wat kawei na ki kam noh kjat ha ka khyndew khlem ka mon jong U Kpa jong phi. Wat ïa ki shñiuh khlieh jong phi baroh la ñiew. Kumta, wat khaw eit, kham kor ma phi ban ïa ki sim ïing. Uta ba phla ïa nga ha khmat ki briew, nga ruh ngan phla ïa u ha khmat U Kpa jong nga uba ha bneng. Uta pat uban len ïa nga ha khmat ki briew, nga ruh ngan len ïa u ha khmat U Kpa jong nga uba ha bneng. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen para ha U Trai jong ngi Jisu Khrist, ngi ïohsngew ka jingpule ba nyngkong, ka ïathuh ïa ka burom jong U Blei. U nongïathuhlypa u ïohi paw ïa ka burom jong U Blei ha ka snem ba ïap jong u syiem, u ïohi ka burom jong U Blei katno u long bakhraw. Ryngkat bad ki angel, ryngkat bad ki riewkhuid baroh ha bneng, u Ïohi ka burom jong U Blei khraw haduh katta katta. Dei ma u u nongthaw, dei u nongbuh, dei ma u uba la don ka burom bad ka bor ha bneng bad ha ka khyndew. Bad ïa une la khot la wer ïa ngi iwei pa iwei ban ïasyriem dur. Jisu u ong ïa ngi, to long phi kiba janai kum Kpa bneng jong phi long ba janai. To long kiba khuid, namar nga, nga U Blei nga long ba khuid. Kata ka ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei. Don bun kiba ong, kumno kein nga lah ban long ba janai kum ka Kpa bneng jong nga long ba janai? Long kaei kaei ka bym lah long. Hynrei Blei u khot u wer ïa ngi. Kane ka dei jingkhot, ka jingwer jong Jisu ïa ngi ban pyrshang ban long kiba janai, ban long kiba khuid. Ngim long kiba janai mynta, ngim long kiba khuid, ngi duna, ngi bakla ha bun ki liang, ha bun ki bynta. Hynrei ka mut ba ngim lah ban poi shata. Kata ka dei ka thong jong ngi. La kha ïa ngi. Lehse ngi lah ban ong ryngkat ka pop tynrai. Hynrei U Blei la pynkhuid pynkyntang ïa ngi lyngba ka baptisma, lyngba ka jingpynskhem, lyngba ki sakramen bapher bapher, lyngba ka Eukharist bakhuid, na kawei ka por sha kawei ka por, na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Dei U Blei ban long ka bor jong ngi, dei U Blei ban long ka jingkhlaiñ jong ngi, ban ïaid ha ka lynti jong u, ban im, ban ïasyriem dur ryngkat bad u. Hooid, ka jingpule na ka gospel ka ïathuh ïa ngi, u synran um long kham khraw ban ïa la u nonghikai jong u. U shakri um long kham khraw ïa la u kynrad lajong. Hynrei ngi lah ban long kum u kynrad, kum u nonghikai, kum U Blei nongbuh nongthaw ïa ngi. La khot ïa ngi da ka jingïap bad ka jingmihpat Jisu, da ka jingsiewspah jong Jisu, ban long ki khun binong bishon, ki khun jong U Blei, khun ka balang, ki hynmen ki para ha U Trai Jisu Khrist. Lada u briew, lada U Blei, U Blei Jisu la wan sha pyrthei ban long briew ryngkat bad ngi, ban im kum ma ngi, ban tlot kum ma ngi, lait noh na ka pop. Ngi ruh ngi lah ban long kajuh, ngi lah ban tlot, ngi lah ban duna, ban bakla kum ki briew. Hynrei kynmaw kata, da ka jingaiei jong U Blei, ngi ruh ngi lah ban im khlem pop hangne pyrthei. Wat la la leh pop, lah ban sait ïa ki pop jong ngi, lah ban khuid pynkyntang ïa ngi lyngba ka sakramen, lyngba ka Eukharist bakhuid, lyngba ka sakramen jingpynïasuk, lyngba kiwei kiwei ki jingsakramen, ki lad ka jingaiei jong U Blei baroh kin don ryngkat bad ngi. Namar kata, ka ktien jong U Blei ka khot ka wer ïa ngi, wat nym sheptieng, wat nym sheptieng, wat nym sheptieng. U Blei u don bad ngi man la ka sngi. Lada ïa ki artylli ki sim, U Blei u sumar sukher ïa ki. Lada u phlang ba mih mynta u ïap noh tang shipor, U Blei u sumar ïa ki. Lada u pynkup ïa kine ki syntiew katne ki bun ki rong, u tiew lili ba mih mynta la shah u ïap noh, katno lei lei U Blei u ïeit ïa phi, un sumar sukher ïa phi. Kata ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi mynta. Wat ïa u shñiuh na ka khlieh jong phi la kheiñ baroh. Te balei phi tieng ïa kata, balei? Phi lah ban ïakynduh ka jingeh, phi lah ïakynduh ka jingshitom, phi lah ban shah kynnoh. Lada U Jisu u la kynnoh ba u dei Beelzebul, la kynnoh ïa u ba u ba beh ïa ki ksuid, lyngba ka jingïarap jong u rangbah ki ksuid. Kin kynnoh ka kren beiñ kren khoh ïa kita. Hooid, don kita baroh ha pyrthei. Ngi lah ban pang, ngi lah ban shitom. Hynrei Jisu u ong, nga ngan ïai don bad phi barabor haduh ba wai noh ka pyrthei. Tang da ka bor la jong ngim lah. Hynrei kynmaw ngi im ha kane pyrthei, ym da ka bor la jong, ngi don da U Blei. Haba ngi pang ba shitom ngi ong, eh, keiñ noh bha ban ïap noh, balei pang ba shitom haduh katne? Em, U Blei u long ka bor jong ngi. Lada u dei U Blei u don bad ngi, ngi lah ban pynkylla kata ka jingshitom sha ka jingkyrkhu jong U Blei. Ïa ka jingduna jong ngi sha ka jingkhlaiñ jong ngi. U Blei u long ba lah halor kiei kiei. Namar kata Jisu u ong, wat nym sheptieng, wat nym khuslai. Nga don ryngkat bad phi barabor haduh ba wai noh ka pyrthei. Kamram jong ngi ki long da ka jingim, da ki ktien, da ki kam, ban sakhi, ban ïalap ïa U Blei kylleng sawdong ka pyrthei. Ha kajuh ka por ruh, ban long kiba sngewthuh, kiba long ba shemphang, ban kiar na kiei kiei kiba sniew. Ngi ïohsngew mynnin ktien jong U Blei ka ong kumno ïa ngi. Ka ong, to long kiba sianti kum ki seiñpuh, hynrei jemnud kum ki paro. Kaba mut, ngi dei ban long kiba stad ban kiar na kaba sniew bad ban jied ïa kaba bha. Ban ong ba ngi kwah ban long ïa ryngkat kyrdan ryngkat bad Jisu, ban janai kumba long ba janai kum u, ban khuid ban hok kumba hok ma u. Kata ngin ym lah lymda U Blei u don ryngkat bad ngi, lada ngi bieit ha rukom im jong ngi ruh. Ngi dei ban long kiba stad kiba syntiew. Kumno ban lait na ka jingpynshoi. U ksuid u khrei u don barabor ryngkat bad ngi ban pynshoi ïa ngi. Tang shu ïalad un ïalam bakla ïa ngi. Namar u u long uta uban pynshoi, uban shet, uban phon, uban shet kylla bad uban pynjot pynpra ïa ngi. Hynrei namar kata, lada ngi kwah ban poi sha kata ka thong ba U Blei u la mang na bynta jong ngi, ha ka saiñdur ba U Blei u la mang na bynta jong ngi, ba ha kawei ka dur ngin syriem thik kum ma u bad ngin poi sha bneng ryngkat bad u. Ngi hap kiar na kita ki jingsniew, ngi hap kiar na ki jingpynshoi kiba wan ha ka jingim jong ngi. Lano kano kano ka khyllipmat kaba pynlong ngi ban leh pop, ngin kiar na kata. Haba ngi duwai ka jingduwai sngewsih ngi ong, nga la rai kut naduh mynta ban kiar noh ïa kano kano ka kyndon, na kano kano ka jaka, kano ka jinglong kaba ïalam ïa ngi sha ka pop. Nga rai kut bad ngan ym peh shuh. Te namar kata ngi dei ban long kiba stad. Lada ngi tip ba ban long ban jan bad ita i briew, ban jan bad ita ka kam, ban leh kane, ban leit hangne, kan ïalam ïa nga ka pop, ngin kiar na kum kita. Lehse ngi lah ban ong, ngi lah ban pynsngewsih ïa kito ki briew kiba ngi kwah ban kiar, lane ki jingjia kiba lah ban kiar. Namar ngi tip lada ngin ym kiar kan ïalam ïa ngi sha ka pop. Te bha ban kiar, lehse kin sa sngewthut, sngewsih khyndiat, hynrei kan ym ïalam ïa ngi sha ka pop. Bha ban thut sngewsih iwei bad ban ïa kaba leh pop. Hynrei ito ruh ynda la sngewthuh suki suki, o pleng ïa kata ka jingong jong i dei namar ka jingbha, te sa sngewthuh ïa kata. Tang kawei U Blei u kwah ïa ngi ba ha kawei ka sngi ngin poi ryngkat bad Jisu. Ngin ïa syriem dur ïano? Ïa ka Maria. Ka Maria kaba la im ha kane ka pyrthei khlem pop, bad ynda la dei ka por jingïap jong ka, la shim noh ïa ka met bad mynsiem sha bneng. Namar balei? La shem ba ka la ryngkat dor ryngkat bad U Blei. Ka khlem don pop ei ei ruh i. Ngi lah ban don ha ka doh kaba don Jisu. Hynrei ka mynsiem jong ngi ka dei kaba kynja Blei. Ngi lah ban hok, ngi lah ban khuid bad kyntang da ka jingaiei jong U Blei. Kynmaw kine ki riewkhuid mynta kiba ngi rakhe mynta ka sngi, 120 ngut, uwei lyngdoh na bynta kiwei ki riew paidbah na China. Ki long ka nuksa na ka bynta kiwei ha ri communist. Hynrei da ka jingim babha jong ki, bun ki Khristan ki don ha China mynta ka sngi, ha kine ki por kiba rieh ne kiba paw, don ha la ka jait jait Khristan. Ngi ïohsngew kita ki Khristan ba la ithuh da sorkar, Khristan ba kwah ïeng ha la ka tynrai bym ithuh sorkar. Hynrei ngi nang duwai ba lyngba ka jingduwai jong ki ïa ki bad ïa ngi, ngi ngin ïoh kata ka bor ka jingaiei jong U Blei ban im ka jingim bakhuid kaba bha. Hooid, lehse ngim lah ban long thik, hynrei suki suki ngin nang bha, ngin nang roi nang par. Kata ka jingthmu jong ka Eukharist baroh bakhuid ruh ka ong kumta. Ngi rwai baroh kata, lada ngi bam ïa U Trai bad ngi dih ïa U Trai, kum U Trai baroh ngin long. Ka Eukharist ka long kata kaba pynïatylli ïa ngi bad Jisu. Kata kaba ong ïa ka communion, ka jinglong kawei. Haba ngi bam bad ngi dih ïa ka met ka snam jong u, u u shong ha ngi, ngi pat ngi sah ryngkat bad u. Ngin ïaisah barabor ha ka jingïeit jong u. Kata ba Jisu u ong ïa ngi, to ïaisah ha ka jingïeit jong nga. Phi ïaisah ha nga, nga ngan ïaisah ha phi. Blei Kpa, Blei Bakhuid, Mynsiem Bakhuid kin wan shong wan sah ryngkat bad uta i briew. Lada U Blei um don ryngkat bad ngi, leng lok naei ka jingpyrshang jong ngi ban khuid ban kyntang. Kynmaw sa kane kawei ka ktien Jisu u ong, nga nga long ding sawaiñ, phi phi long ki tnat, to ïaisah ha nga. Khlem ma nga phim nym lah ban leh ei ei. Kata ba Jisu u pynkynmaw ïa ngi, phi kwah hok khlem U Jisu te nym poi shano shano. Jisu u ong nga, ma nga nga long ding sawaiñ, ma phi phi long ki tnat, to ïaisah ha nga, to ïaisah ha ka jingïeit jong nga, namar khlem ma nga phin nym long ei ei ruh em. Te kane pynkynmaw ïa ngi ban san ha ka jingkhuid, ban san ha ka hok, ngi hap don kata ka jingriewblei. La ha ka jingduwai, la ha ka jingïoh pdiang jong ngi ïa U Jisu, khamtam ka jingïajan jong ngi bad U Jisu lyngba ka Eukharist bakhuid. Hynrei don ki briew pat de, haba kynduh ka jingsngewsih, haba kynduh ka jingeh, ha ka jingïadei ïing sem, ïadei bad u lok samla ne lok ne bad kiwei ruh, ki ong, oh, myntoi shuh re, oh, sngewbang shuh re leit mass, sngewbang leit, oh, kwah duwai shuh re, kwah pdiang communion shuh re, ta te la bakla. Haba duna, haba bakla, katba nang jynjar, kata ngi nang jan ïa U Blei, bad U Blei un long ka jingkhlaiñ, un long ka bor jong ngi. Te kynmaw ha ka jingïaleh jong ngi, u don u ksuid u khrei, u don uta uban kynnoh ïa ngi, ban khot kyrteng, ban sien ban nam ïa ngi da kiei kiei kiba bym sngewtynnat ïa ngi. Hynrei haba don U Blei, lada ïa U Jisu ki la khot kumta, ïa ngi ruh ki dei ki khot kumta. Te ïa ngi ngim dei ban khuslai. Ba kongsan tam ka long kumno ban khuslai, ka long kumno ban im hok, kumno ban im bha, kumno ban ïaid lynti jong U Blei, kumno ban nang kiew kyrdan ha ka jingim mynsiem jong ngi. Jingim Khristan jong ngi kam lah ban long hajuh. Kata ka dei ka jingim mynsiem. Ka jingim mynsiem jong ngi ka long ngi hiar arsut lane ngi kiew. Ngim lah ban shu blem blem sa hajuh. Ka ktien jong U Blei ka ong ïa ngi, kitab Jingpynpaw, ma phi long blem blem ngan byrthiew noh ïa phi, ngam kwah shuh na bynta jong phi. Jingim jong ngi, ka jingim mynsiem la khmih lynti ba na kawei ka por sha kawei ka por ngin nang san, nang san, san. Don ba suki, don kiba stet, hynrei la kumno kumno ngi dei ban, ym dei ban hiar arsut, hynrei ngin nang san, nang san ha ka jingim mynsiem jong ngi. Hynrei kynmaw kane, tang ka jingkwah kam pat long, ngi hap ïaleh, hap don kata ka jinglen lade, ka jingshah shitom na ka liang jong ngi. Bad haba ngi len lade, haba ngi shah shitom, U Blei un don lem ryngkat bad ngi. Te da ka jingim jong ngi, da ki kam jong ngi, ngi lah ban phla ïa u ha khmat ki briew. Jisu u ong kumno, uta uba phla ïa nga ha khmat ki briew, nga ruh ngan phla ïa u ha khmat U Kpa jong nga uba ha bneng. Ki briew kin ïohi ïa kata ka jingpyrshang jong ngi ban im hok im bha, im khuid kyntang. Te ai U Blei uba ïohi ïa kine ki jingpyrshang jong ngi baroh, un don lem ryngkat bad ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi, un ai kata ka jingaiei jong ngi ba donkam ha ka jingïaleh jong ngi ban nang roi nang san ha ka jingim jong mynsiem jong ngi. Ba ha kawei ka sngi, ha ka sngi ba ka dei ka por ban kut noh ka jingim jong ngi na pyrthei, khlem artatien ha kata ngin dup lah ban im khlem pop, wat kawei ka pop ym don shuh hangne ha ka jingim jong ngi. Kyrmen hangta ngin sa khuid, ngin sa hok kumba hok U Jisu. Ngin sa long kiba janai, kiba janai U Jisu. Kumta ïa ngi, ym bit pop shuh re tang khyndiat, tang shu ïap ïa ngi, la sa shim ïa ngi met bad mynsiem sha bneng. Ym donkam ding pynkhuid ïa ngi. Namar balei? La janai, la khuid na dong sha dong da ka jingaiei jong U Blei. Lymda kumta, hap duwai shi duwai na ka bynta jong ngi, te ba la dang im, ba ai ïa i ka jingjahthait bymjukut. Hynrei tang kawei ngi tip, lada ngi pyrshang, ngi pyrshang, U Blei u don ryngkat bad ngi, u ïalam tim tylli ïa ngi ban im khuid, im hok, im sida hangne pyrthei. Haba kut jingim jong ngi, ngin long kiba janai khlem pop bad khlem artatien. Tang shu ïap ngin la poi beit beit sha bneng kumba long ka Maria. To U Trai Jisu un don lem ryngkat bad ngi lyngba ka jingleh riewblei jong ngi, un don lem bad ngi kyrpang eh lyngba ka communion bakhuid, ka Eukharist bakhuid ba ngi pdiang. Ai U Jisu un shong sah ha jingim jong ngi, un long ka bor ka jingkhlaiñ jong ngi lyngba ka Eukharist bakhuid ba ngi pdiang. Yn ïaroh Jisu Khrist. Sngewbha ïeng. Nga ngeit ha U Blei Kpa Babun baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na ki baïap, la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei Kpa Babun baroh. Nangta un wan pynshisha ïa ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Sipai shong. Ngin shim ka namba jingrwai, ka namba 376. 376. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Pa, la jingai u pukawai. Ngi long u khiew u Khrist, dei ban tylliat ha ka jingtynjuh, ban long u kpu babha. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Pa, la jingai u pukawai. Sohwan ngi long u Khrist, hap khem hap khñiot ha ka jingshitom, ban long kawaiñ babha. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Pa, la jingai u pukawai. Dkhot met ngi long u Khrist, shitom u khlieh shitom samla ngi, poi lang sha ka jingim. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Pa, la jingai u pukawai. Ngi long u khiew u Khrist, dei ban tylliat ha ka jingtynjuh, ban long u kpu babha. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Pa, la jingai u pukawai. To duwai kmen para bad jingkñia jong nga jong phi, ba pdiang ha U Blei Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh baroh na ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ba kane ka jingkñia ïa kaba la aiti kyntang sha ka kyrteng jong me, kan pynkhuid ïa ngi, ko Trai, bad kan ïalam ïa ngi na kawei ka sngi sha kawei pat, ban kham jan sha ka jingim ha bneng. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Trai un ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad jingpynim ïa ngi man la ka por bad jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar la ai nam ïa me haba ïaroh ïa ki riewkhuid jong me, ka jingshah shitom jong ki ki long ki kam baphylla jong ka bor jong me. Ha ka jingisynei jong me, me la ai ka jingshitrhem ïa ka jingngeit jong ki, ïa ka jingjaishah jong ki, me la ai ka mon kaba skhem, bad ha ka jingïaleh jong ki, ka jingjop ka long ka jong me, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar kata, baroh ki jingthaw kiba ha bneng bad kiba ha ka khyndew, da kaba mane ïa ki rwai ïa ka jingrwai bathymmai, bad ma ngi ryngkat bad baroh ki kynhun jong ki angel, ngi pyrta jam bad khlem sangeh ngi pynbna. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata nga kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang kine jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjerrah jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad la ka mar sngewbha la pdiang ka jingshah shitom, la shim ïa u kpu, bad ba ainguh ïa me, la kdiah ïa u, bad la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la leh bam, la shim ïa ka khuri, bad ba ainguh biang ïa me, la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta jong kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh ai dem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba la phriang satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat u Francis kpa bakhuid jong ngi, Father Anselm Nonglang Diocesan Administrator ka diocese jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba ïathiah da kaba kyrmen ka jingmihpat, bad baroh kiba khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, Joseph bakhuid kurim jong ka, ki apostol bakhuid, Augustine bakhuid ryngkat bad paralok jong u, Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid ba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, kin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, ban ïaroh bad pyndonburom ïa me da U Khun jong me U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei Kpa badonbor, ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da U Nongpynim bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngin nud ban ong. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad jingwan pat Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ki pop jong ngi, hynrei ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ka jingsbun jong me, to ai ka jingsuk bad jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me ba im synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk jong U Trai ka don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïatyrwa ka jingsuk iwei ïa iwei pat. Ko Khun langbrot U Blei, me uba kit ki pop ka pyrthei. To sngewsih ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me uba kit ki pop ka pyrthei. To sngewsih ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me uba kit ki pop ka pyrthei. To ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih Khun langbrot jong U Blei, ha khmih ba kit noh ki pop ki sang jong ka pyrthei. Suk kito ïa kaba khot ha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ngin shim ka nambar jingduwai, ka nambar 206. 206. Pat ba pynlien ki bud ïa U Trai bapsa ki hajar ngut. Sha shiliang duriaw ki wan pan kpu bad pan jingmut. Trai shaduh ngin leit, me me don ktien jingim. Bad ngi ngeit me long Khrist U Khun U Blei. Ym dei Moses u ong U Trai ba ai jingshisha nangne. Dei U Kpa jong nga ba ai ïa u kpu shisha na bneng. Trai shaduh ngin leit, me me don ktien jingim. Bad ngi ngeit me long Khrist U Khun U Blei. Nga long u kpu jong ka jingim uba wan hiar na bneng. Jar ba bam duni uta un im junom. Trai shaduh ngin leit, me me don ktien jingim. Bad ngi ngeit me long Khrist U Khun U Blei. Te jar ba wan sha nga un ym thngan ja. ka bynta ka met bad ka snam ba U Jisu u la ai ïa ngi, to ngin ïa ong lang. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Me pyndep pynbiang ïa nga A Trai da ka jingïeit jingsbun bad jingisynei. Ngam thngan shuh ne kwah jingdih ïa jingïeit ha nga me la theh seh. Da um nga napoh mawsiang, me pyndap shun ïa ka kuri jong nga. Me pyndap shun ïa ka kuri jong nga. Ïa u ngan buh, ha u ngan snoh. Ïa nga un lang un ym pynbuh khop. Baroh shi lynter jingim jong nga, ngan sa im lada nga leh kumta. Me pyndap pynbiang ïa nga A Trai da ka jingïeit jingsbun bad jingisynei. Ngam thngan shuh ne kwah jingdih ïa jingïeit ha nga me la theh seh. Da um nga napoh mawsiang, me pyndap shun ïa ka kuri jong nga. Me pyndap shun ïa ka kuri jong nga. To ngin ïa duwai. To ai ngi kyrpad ko Trai, ba haba la pyndap ïa ngi da kat kine ki jingteh sei bakhraw, ngin ïoh ïa ka bainong jong ka jingpynim, bad ba ngin ym sangeh ban ïa ïaroh ïa me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Blei ba don bor baroh u kyrkhu kyrdoh ïa phi. U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Khublei suk ïa U Trai da ka jingim jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ngin shim ka nambar jingrwai, ka nambar 251. 251. Sim ki angel, sim ki riewkhuid, kmie U Jisu ko kmie bakhuid. Sngap jingpyrta, sngap ki jingmut, rap te sa te ngi wan ïa, rap te sa te ngi wan ïa. Kmie ba sngewsih, kmie ba jingkmen, phah jat diengphna U Khun ba ïeng. Duwai lem ïa ngi, ai ka jingkmen, rap te ïa ngi, ngi ïa kyrpang, rap te ïa ngi, ngi ïa kyrpang. Sim ka jingkhuid, sim ba sotti, sut ki shyrkhei ïa pha ki tieng. Kmie la ki khun, kmie ki bapli, rap ko Mari ngi ïa pyrta, rap ko Mari ngi ïa pyrta. Katba phi nang mih mynta, ngi kwah ban ïathuh ïa phi ki don shibun ki lynti bneng kiba kwah ban thied lynti bneng, rosary ruh. Nangta mynta ngin light break kumto 15 minit. Nangta ngin sa wan phai biang, ngin ym pyllait ka break kaba jrong tang 15 minit, ei ei kumto. Te mar ïa dep ïa ka jingdonkam jong phi baroh, kito ba thngan eh nang bam wut wut, sa wan wut wut. Khnang ba ngin dup ïoh ban pyndep ka por kaba biang. Namar ngi mut ban pynkut ha ka por 2 baje. Nangta ki ba mlien ban dih duma, haba phi leit shapoh toilet, shapoh paikhana, wat dih duma, wat bret duma. Te hapoh paikhana, leit tang jingdonkam ban leit paikhana, pyndonkam bha ïa ka um. Nangta kiwei pat ki jingbret sngewbha wat bret, bad kynthei bad shynrang sngewbha wat bret. Kiba donkam ban bret ruh ki don ki jingbuh ba la buh lypa hangto, te sa buh ha kito ki jaka. Trai. Sngewnguh, sngewnguh, sngewnguh ïa U Trai. Hale, hale, haleluia. Haleluia, hosana. Haleluia, hosana. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ko snam ba kordor jong U Khrist. Pynkhuid ïa ngi. Pynkyntang ïa ngi. Pynkoit pynkhiah ïa ngi. Haleluia. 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 Duwai sha ka snam ba kordor Jisu Khrist. Rwai kawei ka jingrwai sha ka snam ba kordor U Khrist. Katba ngi dang pynkhreh na ka bynta kane ka jingmane sakramen, ngin aiti ïa ka jingim jong ngi, ïa ka ïing ka sem jong ngi, ïa ka jingdon jingem jong ngi, ïa ka jingangnud jong ngi baroh sha ka snam, sha ka bor jong ka snam ba kordor jong U Khrist. Ïa kiba pang kiba shitom ruh ngi aiti sha ka bor jong ka snam. Ka snam ba kordor Jisu ka pynkhuid, ka pynkoit ïa ngi, ka pyllait lut ïa ngi, ka siewspah ïa ngi. To ngin ym tieng, ngin ym babe. Ym don kiwei pat ki bor ba lah ban siewspah ïa ngi, lait noh ïa ka bor jong ka snam. To ngin ngeit ha U Jisu, ngeit sha ka snam jong U Jisu. Snam kordor jong U Khrist ba plie halor diengphna, ba tud na lum Kalbari, to pyllait ïa ngi, to pyllait ïa ngi. Snam kordor jong U Khrist. Na jingpang pyllait ïa ngi. Na jingpang pyllait ïa ngi. Ba tud na lum Kalbari, to pyllait ïa ngi, to pyllait ïa ngi. Snam kordor jong U Khrist. Na jingdum pyllait ïa ngi. Na jingdum pyllait ïa ngi. Ba tud na lum Kalbari, to pyllait ïa ngi, to pyllait ïa ngi. Snam kordor jong U Khrist. Na jingsniew pyllait ïa ngi. Na jingsniew pyllait ïa ngi. Ba tud na lum Kalbari, to pyllait ïa ngi, to pyllait ïa ngi. Snam kordor jong U Khrist. Na jingkhum pyllait ïa ngi. Na jingkhum pyllait ïa ngi. Ba tud na lum Kalbari, to pyllait ïa ngi, to pyllait ïa ngi. Snam kordor jong U Khrist. Ba mih na krung jong me. Ba mih na krung jong me. Ba tud na lum Kalbari, to pyllait ïa ngi, to pyllait ïa ngi. Snam kordor jong U Khrist. Ba mih na khlieh jong me. Ba mih na khlieh jong me. Ba tud na lum Kalbari, to pyllait ïa ngi, jong U Khrist. Ba mih na kti jong me. Ba mih na kti jong me. Ba tuid na lum Kalbari. To pyllait ïa ngi. To pyllait ïa ngi. Snam ko to jong U Khrist. Ba mih na kjat jong me. Ba mih na kjat jong me. Ba tuid na lum Kalbari. To pyllait ïa ngi. To pyllait ïa ngi. Snam ko to jong U Khrist. Ba mih na met jong me. Ba mih na met jong me. Ba tuid na lum Kalbari. To pyllait ïa ngi. To pyllait ïa ngi. Sngewbha shong. Mynta ngin khot kyrpad ïa U Jisu ban wan hiar halor jong ngi iwei pa iwei. Nga kyrpad ïa phi baroh kito kiba lah sngewbha dem khohsiew. Wan Jisu wan, wan Jisu wan, wan Jisu wan, wan Jisu wan. Don ka bor, don ka bor haba me wan, don ka bor haba me wan, don ka bor haba me wan, don ka bor haba me wan. Wan Jisu wan, wan Jisu wan, wan Jisu wan, wan Jisu wan. Don jingsuk, don jingsuk haba me wan, don jingsuk haba me wan, don jingsuk haba me wan, don jingsuk haba me wan. Wan Jisu wan, wan Jisu wan, wan Jisu wan, wan Jisu. Don jingkoit, don jingkoit haba me wan, don jingkoit haba me wan, don jingkoit haba me wan, don jingkoit haba me wan. Wan Jisu wan, wan Jisu wan, wan Jisu wan, wan Jisu. Don jingkmen, don jingkmen haba me wan, don jingkmen haba me wan, don jingkmen haba me wan, don jingkmen haba me wan. Wan Jisu wan, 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 wan. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jeshua, Jeshua. Jisu, Jisu. Jeshua, Jeshua. Jisu, Jisu, haleluya. Jeshua. Elohim Adonai. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, Jisu, Jisu, Jisu. Sait kut ïa ngi da ka snam jong me. Sait kut ïa ngi da ka snam ba kordor jong me. Sait kut ïa ngi Jisu. Pynkoit ïa ngi Jisu. Pynkut ïa ngi Jisu. Pynkhlaiñ bor ïa ngi Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam kaba don bad ba long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha ba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin ïeng ha khmat U Jisu. Peit ïa U Jisu. Katba phi ïeng, katba phi peit, phi dang mane ïa U Jisu. Wat lada phim tip, ka mynsiem jong phi ka shad kmen hapoh jong phi. Ngim pat sngewthuh ïa kata ka bynta. Mynsiem jong man la pa iwei pa iwei ka shad kmen mynta ka sngi. Ka shad kmen namar ka mynsiem jong phi kam kham ïeit, kam sngewtynnat ïa ka jingdon jong U Jisu. Lehse ka met jong ngi kam sngewtynnat haduh katta katta. Te na kata ka daw ngi sngew tlot, ngi sngew jaituh. Hynrei ka mynsiem jong phi ka kwah ban jop noh ïa kata ka jingtan jong ka met. Haba ka mynsiem jong phi ka thrang ïa U Jisu, phin sa long kiba laitluid. Haba ka mynsiem jong phi ka sdang ban mane ïa U Jisu, ka met ruh kan sdang ban kohnguh. Haba ka met sdang ban kohnguh, ki jingpang kin pet na phi. Dei lyngba ka jingmane ba shisha ïa U Jisu da ka mynsiem jong phi, ka met kan ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Dei na kata ka daw, ha kum kine ki jingduwai, bun ki khun ki ïoh jingkoit jingkhiah. Namar phi klet ïa lade, bad phi aiti lut ïa lade. Mano ba ïarap ïa phi ban klet? Ka mynsiem. Haba ka jingïeit palat ïa U Jisu ka dap da ha ka mynsiem, ha ka dohnud jong phi, phin klet ïa baroh ki jingthut. Phin ym lehrain shuh, phin ym pyrkhat shuh ïa ki hynmen ki para. Phin shad, phin rwai, phin thapti, phin ïaroh, bad ka bor U Trai kan sa sdang ban pyndap ïa ka mynsiem. Te ki khynñiang kin pet na ka met. Namar shisien ka mynsiem ka shimti pura ïa phi, ym don jaka shuh ïa ki jingsniew ban sahkut ha ka met jong phi. Ïaroh ïa U Trai? Phi la sngewthuh ne em? Dei kumne ngi ïoh jingkoit jingkhiah. To mynta phi baroh phi dei ban kyntiew ïa ka mynsiem jong phi sha U Jisu. Phi dei ban pyllait ïa ka mynsiem jong phi ban ïeit ïa U Jisu, ban ïohi ïa U Jisu, ban ïohmad ïa ka bor. Wat lada don ka jingtlot ha ka met, nai khuslai shuh ïa kata ka jingtlot jong ka met. Lehse phi don jinglehrain, nai khuslai shuh. Aiti noh, ai ka mynsiem jong phi kan nang thrang shuh shuh ïa U Jisu. Bad ngin shad kmen, ngin thapti, ngin ym peit ïa kiwei, ngi mane ïa no? Ïa U Jisu kum u David. Haba u David u la ïohi ïa ka synduk jutang, um shym la peit ïa ka lok kaba peit na jrong ïing, um shym la peit ïa ki shakri, u la don bad U Jisu, ka mynsiem jong u ka shad kmen, bad u la mane ïa U Jisu. To ngin mane, ngi pyndon burom, ha kane ka por bun na pdeng jong phi phin sa ïoh jinglaitluid ruh. Kito kiba kwah ban shad ruh, pynkhih ïa ka met ruh phin nang leh. Ai ka met jong phi kan kohnguh ïa ka jingkwah jong ka mynsiem. Wat nym ai lad ïa ka met, ïa ka doh jong phi ban synshar, pynban ai lad ïa ka mynsiem ban synshar. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Ïaroh Jisu. Jisu, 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 Jisu. Ïaroh Mynsiem. Jisu, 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 Jisu. Haleluya. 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 Ai noh mynsiem. Haleluya, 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 haleluya. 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 Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Abba, ko Pa. Ka Maria ka la ong, ka dohnud jong nga ka ïaroh pyndonburom ïa U Trai. Ka mynsiem jong nga ka shad kmen ha U Blei. Ka Maria ka la ong, ka dohnud jong nga ka ïaroh pyndonburom ïa U Trai. Ka mynsiem jong nga ka shad kmen ha U Blei, Nongpynim jong nga. Ko Maria Theisotti, ryngkat bad pha, ngi ïaroh pyndonburom. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, ngin rah kti shajrong. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Ai ka dohnud jong phi ka pyndonburom ïa U Blei. Ka mynsiem jong phi ka shad kmen ha U Blei, U Nongpynim. Ko Jisu Nongpynim. Haleluya. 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 Haleluya, haleluya. Nang ïaroh, don ka jingpynsleh mynta. Bun hapdeng jong phi phi dang ïoh jinglaitluid. Ka bor U Trai dang treikam halor jong phi. Haleluya. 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 Baroh ïaroh khlem tieng khlem lerai. Ai ka dohnud jong phi ka pyndonburom ïa U Trai mynta. Ai ka mynsiem jong phi ka shad kmen ha U Blei U Nongpynim jong phi. Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Jisu, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, ngi roi me, ngi roi me, ngi roi me, Jisu, Jisu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Pyndait ka kti jong phi, pyndait ka kti jong phi, rah sha shyntur jong phi, ïeng kum ki angel mane ïa U Jisu. Ai baroh shi rynïeng jong phi mane. Ryngkat bad kata ka jingpang kaba don ha ka met jong phi mane ïa U Jisu. Lehse phi don ki jingpang naduh ka lieh haduh ka kjat. Don kiba tyrsai ne ka met ka phad. Don kiba pang klon snam. Don kiba pang cancer hangne. Don kiba pang tumor, tonsil, pang khmat, pang shkor. Bun kiba pang syngkai. Pang gastric, pang poh, pang tor, pang dohnud. pang sang, pang ïa ki snier, ulcer, ki longkmie ki shi kurim kiba thrang ban ïoh kyllung, ki longkmie ba armet, ki khynnah ba tieng, kiba khuslai, kiba pang ring, kiba tieng ksuid, kiba mlien jingmlien ba sniew, kiba kyrnih ïa ka jingdih ba bun jait. Aiti ïa lade sha ka bor jong ka snam jong U Jisu Khrist. Aiti ïa lade sha ka bor jong ka snam U Jisu Khrist. Mynne mynstep ngi la puson ka bor jong ka snam jong U Jisu, ka bor jong ka duwan, bor jong ka diengphna jong U Jisu, bor jong ka diengphna. Namar na ka diengphna ka la mih ïa ka snam ban pyllait im ïa ngi. Wat nym artatien, to ngeit. Wat nym artatien shuh, to ngeit, kumba U Jisu u la ong ïa u Thomas bakhuid. To ngeit. Ko Jisu, nga ngeit. Aiti shuh shuh ïa baroh ki jingpang. Phi baroh phi la wan na ka bynta ki jingthmu bapher bapher. Phi lah ban don ha la ki jong ki jingthmu, ban ïoh ki kam ki jam, ban laitluid na ka ram, ban teh ïa ki ïing, lehse phim pat lah ban pyndep. Phi la shim loan na ka bank hynrei phim don lad shuh ban siew debt. Lehse don ki ïing ka sem ba la jot ba la pra, ym don jingsuk jingsaiñ. Bym ïadei jingmut bad u kpa ki khun, ka kmie ki khun. Don ki khun kiba tam sneng, don ki khun kiba ngop ha ka jingdih drug kaba shyrkhei mynta. Lehse don bun ki jingjia ba jakhlia kaba la jia ha ka jingim. Wat nym khuslai, wat nym sngewsih, U Jisu un sa pyllait lut ïa phi. Ka ktien U Blei ka ong, katba nang puson, katba nang duwai, sngap ruh ïa kane ka ktien. Salm 107, 17 ter ter. Don kiba pang namar ba ki la leh dakaid. Don kiba pang namar ba ki la leh dakaid. Namar ba ki leh bymman, ki sa shah shitom. Ki jli kano kano ka jait jingbam, bad ki sa poi ha tmier ka jingïap. Te ki la khang sha U Trai ha ka jingjynjar, bad u la pyllait ïa ki na ka jinglanot. U la phah ïa ka ktien ban pynkoit ïa ki, bad u la pyllait ïa ki na ka jingïap. Te ki la khang sha U Trai ha ka jingjynjar, bad u la pyllait ïa ki na ka jinglanot. U la phah ïa la ka ktien ban pynkoit ïa ki, bad u la pyllait ïa ki na ka jingïap. Ko hynmen ko para, pdiang pura ïa ka bor jong kane ka ktien halor jong phi. Pdiang pura ïa ka bor jong kane ka ktien. Salm 107, 17 haduh 20. Ong ïa U Jisu, Jisu, katba nga ïeng hangne mynta bad me, nga pdiang ïa ka bor jong kane ka ktien. Hooid ko Jisu, ïa ka jingleh palat jong nga, ïa ka jingleh bymman jong nga, ka la ïalam ïa nga sha kane ka jinglong kaba mynta. Ngam shym la kheiñ kordor ïa me. Nga la jngai noh na me. Nga la leh pop ha khmat jong me, Jisu mynta. Phah ïa ka bor halor jong nga. Namar me long ka ktien. Me long ba la long doh long snam ba shong sah bad ngi. Bad me la pynim ïa ngi da ka snam jong me. Te ko Jisu halor jong nga ïa ka snam. Nga pang ko Jisu. Nga don bun ki jingtud. Nga don ki jingshitom palat ha ka klon snam, ha ka met ka phad jong nga, ha ka snier jong nga, ha u ryndang jong nga. Nga pang thyroid ko Jisu. Nga pang shkor, nga pang ïa ki khmat. Namar ki pap ba nga la leh. Bun sien nga la kheiñ sting ïa me, nga la kheiñ sting ïa ka balang. Jisu, nga la ngop ha bun ki pop. Nga la ïaid pyngngad ha ka pyrthei, ha kaba beh ïa ka rympong jong ka pyrthei. Nga la mane ïa ki blei thaw, ko hynmen ko para, lehse don bun ki jingeh ha ka jingim, jingjia ha ka jingim, phi ki khun, khynnah khyllung baroh, ki khun samla. U Jisu u kloi ban pyllait lut ïa phi, lada phi khang ha khmat U Trai. Kumba la ong u nongthoh Salm. Te ki la khang sha U Trai ha ka jingjynjar. Ngi hap ban khang ha U Trai ha ka jingjynjar. Bad u la pyllait ïa ki na ka jinglanot. U la phah ïa ka ktien ban pynkoit ïa ki. Bad u la pyllait ïa ki na ka jingïap. Mynta U Blei U Kpa u la phah ïa ka ktien ba la long doh long snam, U Jisu Nongpynim jong ngi ha khmat jong ngi. Rah ka kti jong phi da kaba puson ïa kane. Mynta da ka jingngeit ka phi la roi ha ka jingngeit ban ïoh pdiang ïa ka jingkoit jingkhiah ha ka met ka phad. Pyrta sha U Jisu bad nga u lyngdoh ngan duwai na ka bynta jong phi ban ïarap ïa phi, ban pynpyllait lut ïa phi na ka jingjynjar jong phi, na ka jingshitom ka jong phi. Ai ka bor U Jisu nang wan hiar halor jong phi. Pyrta mynta ka ktien U Blei ka ong ki la khang sha U Trai ha ka jingjynjar. Haleluya, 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 haleluya. Baroh khang ha U Trai ha ka jingjynjar. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, ngi ïaroh, ngi ïaroh, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, haleluya, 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 haleluya. Haleluya, Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, nga aiti ïa kine ki khun jong me baroh sha ka bor jong ka snam jong me, sha ka bor jong Ephesus 1:7. Sha ka bor jong Shithi ba nyngkong Petros 1, ka 8:9, da ka sha ka bor, ai ba kin nang laitluid na baroh ka rukom im tala jong ki pap hynmen jong ki, na ka jingngeit tala baroh, na ka jingkynñia ïa ki lum ki wah, na ka jingngeit tala bad ka jingngeit bieit baroh, na baroh ki nongmane blei thaw. Jisu ba ïeit, ai kine ki khun kin nang ïoh jinglaitluid na ki pap ki saiñ jong ki, na ka jingkren beiñ ïa me, ha ka jingkren beiñ ïa me ha ka Ïukharist bakhuid, ha ka jingkren beiñ ïa ka Balang bakhuid jong me, na ka jingleh sting ïa ka Balang bakhuid jong me, ha ka jingkren bad ka jingtynga jong kane ka rongpang jong ka pyrthei, ïa kaba ka pyrthei kaba itynnad, ïa ka pap baroh kawei, ïa ka pap kaba khring ïa ki ban kyntait ïa me. Jisu ba ïeit, ha kane ka Khyllipmat nga aiti ïa ki ha ki ïing kiba ki sah, nga buh ïa ki baroh, nga buh ïa ki ïing ka sem jong ki sha ka bor jong ka snam jong me, nga buh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki sha ka bor jong ka snam jong me, nga buh ïa ka met ka phad jong ki sha ka bor jong ka snam jong me, nga buh ïa ka khlieh, naduh khlieh haduh kjat sha ka bor jong ka snam jong me, nga buh ïa ki bynta ba kine ki khun kiba pang kiba shitom sha ka bor jong ka snam jong me. Pyllait lut ko Jisu, katba ki dang khang sha me ko Trai, ha ka jingjynjar, ha ka jinglanot, ha tmier ka jingïap, ko Jisu ba ïeit, pyllait lut ïa ki na tmier ka jingïap, na kine ki jingshitom, na kine ki jingpang, ai ba kin long kiba laitluid. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, me phah ïa ka ktien bad me pynkoit ïa ki, me la phah ïa ka ktien, ko Blei ko Kpa, phah ïa ka ktien mynta, ka ktien ka long ka bor na ka bynta jong ngi, ka ktien ka long kaba don bor, ka ktien ka long kaba pynkhuid, ka ktien ka long kaba pyllait lut, ka ktien ka long kaba pynkoit ïa ngi. Mark ka 6, ka 7, ka 8. Da ka bor jong u Luk, 10, ka 9, 9, 1 bad 2. Matthew, 11, 18, 10, 11. Jisu, nga aiti ïa kine ki khun sha ka bor jong kane ka ktien, phah ïa kane ka ktien sha ki iwei pa iwei, na ka bor jong ka jingsniew, na ka bor jong ka bymman, na ka bor jong ka ksuid, ai kin nang laitluid mynta. Phah ïa ka ktien sha ka met ka phad jong ki mynta. Phah ïa ka ktien sha ka imlang sahlang ha ka shnong ka thaw jong ki. Phah ïa ka ktien sha ka kamra thiah jong ki. Phah ïa ka ktien sha ka ICU, sha ka jaka ba ki khun kiba pang kiba thiah, sha ka operation theater, sha ki khun kiba mlien ïa ka pop ba bun jait. Phah ïa ka ktien mynta. U la phah ïa ka ktien ban pynkhuid ïa ki, bad u la pyllait ïa ki na ka jingïap. Haleluya, haleluya, haleluya. Ha ka kyrteng jong u Jisu Nasareth, da ka bor ka itiah jong ka jingpynshlei halor jong nga, ryngkat bad ka Balang Bakhuid, ryngkat bad u Kpa Bakhuid, ryngkat bad Archbishop Victor Lyngdoh bad baroh ki lyngdoh jong ka baroh lai tylli ki diocese. Jisu, nga teh, nga dumat bad nga beh ïa ka bor jong ka bymman, u ksuid, u kret, ka rud, ka ka smer, shuwa ka daroh jingsniew, jingsmer, jingpang, jingshitom, nga mait ter ruh ïa ka bor jong ka jingsniew mynta. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, haleluya. Nga batat noh ïa ka saite saikum jong ka bymman, u ksuid u krai, ba teh mraw ïa ki, ba riam ïa kine ki khun sha ka pop, sha ka jingmlien basniew, na ka khia, na ka drug, na ka jingawria jong kane ka pyrthei, na ka jingbrai ka doh, na ka daw ba pynbai ïa ki ka sem. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Jisu, Jisu, ngi ïaroh ïa me, ngi ïaroh ïa me, Jisu, ngi ïaroh ïa me, ngi ïaroh ïa me. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, Jisu, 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 Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, ngi donkam ïa ka bor jong me. Pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ngi, Jisu baieit. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 ngi ïaroh ïa me. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, Jisu, ngi ïaroh ïa me. Ngi ïaroh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi ïaroh ïa me, Jisu baieit. Jisu, Jisu. Theh sei halor jong ngi ka bor jong me, Jisu baieit. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu baieit. Ngi ïaroh ïa me, ngi ïaroh ïa me. Ngi ïaroh ïa me, ngi ïaroh ïa me, Jisu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Ngi donkam ïa ka bor jong me. Jisu, theh sei ïa ngi, theh sei ïa ngi ïa ka bor jong me. Pyndap ïa ngi ko Jisu da ka jingïeit jong me. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, ngi ïaroh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me. Ngi ïaroh ïa me, Jisu baieit, Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 Jisu baieit. Ngi ïaroh ïa me, Jisu. Ko hynmen ko para, ngi sngew laitluid ban ngin nang kyrkhu ïa lade da ka bor jong ka snam jong u Jisu. Ka snam ka ïada, ka sumar, ka pynkoit pynkhiah ïa ngi. Pdiang pura ïa ka snam, duwai naduh ka dohnud, ko snam ba kordor Jisu, wan halor jong ngi, wan hiar halor jong ngi, wan pynkhuid ïa ngi, wan pynkoit ïa ngi. Snam kordor jong Phi lah ban shong, phi lah ban shong. Halor diengphna, ba tud na lum Kalbari. Pdiang sha ki jingpang jong phi. To pynlait ïa ngi. Ngeit, da ka jingngeit. Pdiang ïa ka snam halor ka jingpang jong phi mynta. Halor ka jingshitom, kano kano ka jingshitom, ko hynmen ko para kynmaw. Ym don, ym don ei ei bym lah ha khmat U Trai. Baroh ki long kiba la suda. Ngeit. Lehse ki doktor ki ong kane ka jingpang ym lah koit shuh. Hynrei U Jisu u lah ban leh kam phylla. U Jisu u long nongleh kam phylla. Ka snam jong U Jisu ka long ka kam phylla halor jong ngi. Aiti ïa ka jingpang da ka jingngeit. Lehse ki la ong cancer, third stage. Lehse fourth stage. Ïa kiba ïeit ba thoiñ jong phi, U Jisu u lah ban pyllait luid. Ka snam U Jisu ka pynkhuid ïa kita ki kynñiang baroh ba ktah ïa ka met jong phi. Ko Jisu, pynkhuid, pynkhuid da ka hok ka bor jong ka snam kaba tuid da ka krum jong me. Pynkhuid na ki kynñiang kaba don ha ka met jong ngi, na ka snidoh jong ngi, na ka jingtuid kaba don ha ka met ka phad jong ngi. Lehse kim biang, kim biang ka met ka phad, ka dkhot met. Lehse don ka jingduna ha ka klong snam. Lehse don jingduna ha ka plakun. Lehse ki doktor ki ong, ym lah pun khun shuh. Lehse don ka cyst. Lehse don jingduna bun ki jaiñ. Ko hynmen ko para, sha kita ki jingduna, pdiang ïa ka snam, pdiang ïa ka snam, pdiang ïa ka snam. Snam, snam jong U Jisu. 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 Ko hynmen ko para, phi kiba shim bynta na ïing, pdiang ïa ka snam Jisu halor jong phi. Halor ki ïing ki sem jong phi. Halor ka kamai ka kajih jong phi. Halor ka pule ka puthi jong phi. Halor ka duwai ka pyrkhat jong phi. Halor kata ka jingïap bai. Halor kata ka daw jong ka jingïap bai. Ha ka jingdom, ha ka jingbitar jong phi. Ha ka jingbishni jong phi. Ha kata ka jinglong bym lah ban map ban ïasuk. Ai ka snam Jisu. Ai ka snam U Jisu. Nang ban tuid. Ha ka map ka snam. Ym don kano kano ka kynroh ba lah ban ïeng skhem. Baroh ki kynroh, baroh ki kynroh jong ka pyrthei kan twa ha ka map ka snam ba kyrdoh jong U Jisu Khrist. Kane ka long ka wah bha. Jisu, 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 pynkhuid, pynkyntang, pynkhoi, pynkhiah ïa kine ki khun mynta. Pyllait lut ïa ki na ki pop jong ki, Jisu. Ba mih na khlieh jong me. Haleluya, haleluya. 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 Rah ka kti jong phi ko hynmen ko para. Pdiang ïa ka snam. Shah ïa ka snam ban tuid halor jong phi. Katba phi dang rah ka kti jong phi, phi sngewsting ïa ka met jong phi. Phi sngewsting ïa ka tyrpeng jong phi. Phi sngewsting ïa ka por jong phi. Phi sngewsting ïa ka dkhot met jong phi. Phi sngewsting ïa ka symbai jong phi. Phi sngewsting ha ka khlieh jong phi. Ka jingkhiah, ka jingpang ki dang phet. Jisu, pynkhuid mynta. Haleluya. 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 Jisu. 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 Jesus power. Jesus power. Jesus power. Power of the blood. Power of the blood. Jesus, Jesus. Me ai jingim lyngba ka snam jong me. Ai jingim biang ïa ngi. Ki doktor ki ong, kane ka long ka jingpang kaba shyrkhei. Hynrei me la wan ban ai jingim, ka jingim kaba pura. Haleluya. Jesus. Praise you, Lord. Adore you, Lord. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, you are great, glorious, wonderful Counselor. We praise you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, Jisu, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, Jisu. Ïaroh me, ïaroh me, Jisu, me, Jisu, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Power, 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 power. Hallelujah, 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 hallelujah. Buh ïa ka kti jong phi ha shadem jong phi. Pdiang pura ïa ka bor jong ka snam ba kordor jong U Jisu halor jong phi mynta. Ka jingim ka wan na ka snam jong U Jisu. Lehse mynta phi im ha ka jingtlot ha ka jingim jong phi. Sha kata ka jingtlot ïa ka bor Jisu nang wan. Lehse don ki daw ba pyntlot ïa phi. Compare, ko hynmen ko para, wat nym duh jingkyrmen. Ngeit mynta, wat nym shong artatien. Baroh ma ngi ngi long kiba ngeit. Pdiang, claim healing, claim healing. Pan ïa ka jingkoit jingkhiah. Bad ngeit ba phi dang ïoh jingkoit jingkhiah mynta. Ai ka bor Jisu nang wan hiar halor jong phi, Pynkhuid Jisu da ka snam jong me. Pynkhuid ïa ngi ko Jisu. Pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ngi ko Jisu. Pynkhuid. Lehse ki doktor ki ong don ki kniang, don ki jakhlia. Lehse don kmie ba ïam sngewsih. Namar ki thrang ban ïoh khun. Hynrei ki doktor ki ong don jakhlia ha ka pla khun. Ko hynmen ko para, wat nym duh jingkyrmen. U Jisu u lah ban weng noh, u lah ban pynkhuid noh ïa baroh kita ki bynta. Lehse ka dawai ba la shna da ki briew ym lah ban treikam. Hynrei ïa ka ktien, haba U Trai u phah ïa ka ktien halor jong phi, phin sa koit na kane ka jingshitom. Pdiang pura ïa ka bor jong ka ktien halor jong phi. Pynkhuid ïa ngi ko Jisu. Pynkhuid ïa ngi ko Jisu da ka snam jong me. Pynkhuid ïa ngi ko Jisu da ka snam jong me. Pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ngi ko Jisu. Snam, snam, snam jong u Jisu. Pdiang pura ïa ka snam. Ko Jisu, ka jingmaïa jong ka jingnguh jingïeit baroh nang ban hiar. Me la shah shitom, me la shah ïap, me la plie ïa ka snam. Da ka bor jong ka diengphna, da ka bor jong ka jingmihpat, me la plie ïa ka snam. Pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ngi. Na baroh ki jingtngit, pynkhuid ïa ngi. Na baroh ki jingshitom, pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Na baroh ki kniang ba don ha ka met, lehse kniang jong ka cancer, kniang jong ka tumor, lehse ki kniang kaba ktah ïa ka sniew jong phi. Lehse phi don kano kano ka allergy. Lehse phi don ki jingpang mat, jingpang ki shyieng, jingpang ïa ki tied, jingpang shkor. Lehse phi don ki cancer, fibroid cancer. Da ka bor jong ka snam jong me. Lehse don ki longkmie ba shong hangne, ba shitom ban ai buiñ ïa ki khyllung. Ai ka bor jong u Jisu, nang pynkhuid ïa phi mynta. Tang ba ki khun jong phi kin ym ïam, kin ym sngewsih, kin ym kyrduh bam na phi ko longkmie. Hallelujah. Jesus' name, be healed right now. Yes, Jesus, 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 Jesus. Anointing, anointing, anointing. Jingpynshlei, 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 jingpynshlei. Da ka bor jong ka jingïap jong me. Pynkhuid Jisu, pynkhuid Jisu, pynkhuid Jisu, pynkhuid Jisu. Na baroh ki jingeh pynkhuid. Jisu. Da ka bor jong ka jingshah shitom jong me. Hallelujah, hallelujah. Da ka bor jong ka jingshah shitom jong me Jisu. Pynkhuid ïa ngi na kine ki jingshitom jong ngi mynta. Hallelujah, hallelujah. Da ka bor jong ka jingshah shitom jong me. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. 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 Pynkhuid ïa ngi Trai. Da ka bor jong ka diengphna jong me. Da ka bor jong ka diengphna jong me. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Da ka bor jong ka diengphna jong me. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. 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 Pynkhuid ïa ngi Trai. Da bor jong ka jingmihpat jong me. Jingmihpat jong me. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Da bor jong ka jingmihpat jong me. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. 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 Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ko Trai. Yes. Hooid ko Trai. Pynkhuid ïa ngi. Ngi ngeit ko Trai. Ngi ngeit ko Trai ba me nang pynkhuid ïa ngi. Ba me nang pynkoit ïa ngi. Pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ngi Trai. Yes, Lord. Ngi ngeit ko Trai. Hooid ko Trai. Ngi ngeit, ngi pdiang. Pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ngi Trai, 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 pynkhuid ïa ngi. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluya, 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 Jisu. Ko Snam ba kordor Jisu, isynei ïa kine ki khun. Na ki pop jong ngi pynkhuid ïa ki. Haleluya. Na ka jingbymlah ban map ïa ki hynmen ki para. Jisu. Ko hynmen ko para. U Jisu la pynkhuid ïa phi da ka snam ba kordor ka jong u. Pan ïa ka bor halor jong phi. Pan ïa ka bor kam shuh shuh halor jong phi mynta. Wat nym ïeh noh ïa ka jingduwai. Ngeit. Lehse phi don ki jingsngewsih ba palat. U Jisu dang ktah ïa kiba don ka jingsngewsih ha ka dohnud jong phi. U Jisu dang pyllait lut ïa phi na kata ka daw jong ka jingsngewsih mynta. Nang duwai, nang kyrkhu ïa u Jisu, nang kyrkhu Jisu ïa kine ki khun, nang kyrkhu ko Jisu ïa kine ki khun, nang pynkoit ïa ki ko Jisu da ka bor ba pyllait im jong me, da ka bor jong ka snam jong me Jisu, pyllait lut kiba don ka jingthakle. U Jisu dang ktah ïa phi bad pynkoit ïa phi mynta. Nang duwai, khamtam eh ïa kiba don ka jingthakle ha ka liang kadiang, halor hajan ka shkor jong phi, u Jisu dang ktah ïa phi, u dang pynkoit ïa phi mynta. Haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. Ko hynmen ko para. Katba phi shong ha khmat u Jisu, shah ïa ka snam jong u Jisu ban tuid halor jong phi. Ngi la pynlong ïa ka Bible Convention jong ka snam ba kordor Jisu. Halor ki problem jong phi, halor ki jingeh jong phi, halor ki jingpang jong ki khun, halor ki jingpang shimet, halor ki jingeh jong ki ïing ki sem, halor ki jingjynjar jong phi. Ai ka bor jong ka snam nang ban tuid ha kane ka khyllipmat. Pan ïa ka bor jong ka jingkoit jingkhiah. Bun na pdeng jong phi nang ïoh jingkoit. Ai ka bor Jisu nang ban hiar. Kiba pang poh Jisu dang ktah ïa phi mynta. Kiba kam pang, pang trai poh Jisu dang ktah pynkoit ïa phi mynta. Nang duwai, ko Jisu, kyrkhu bad pynkoit. Nga kyrpad ïa phi ban buh ïa ka kti jong phi halor kli jong phi. Duwai, duwai, aiti ïa ka jingpang jong phi mynta. Phi la ïoh jingkhuid, phi la ïoh jingkhuid, phi la ïoh ka bor jong u Jisu, mynta phi dang kyrpad shuh shuh ïa u Jisu ban ktah pynkoit ïa phi mynta. Ai ka bor Jisu nang ban hiar, ban pynkoit ïa phi mynta. Jisu, katba kine ki khun jong me ki buh ïa ka kti halor jong ki, me nang pynkoit ïa ki, me nang pyllait lut ïa ki, me nang ai bor ïa ki. Don bun jait ki jingpang, bun jait ki jingtolot ha kine ki khun jong me. Pynkoit ïa ki mynta. Jisu ba ïeit, da ka bor ka thiah jong ka jingkyntang lyngdoh bad ka jingpynshlei, nga aiti ïa ki jingpang jong ki baroh. Shim ti ko Jisu, shim ti ko Jisu, shim ti ko Jisu ïa ka jingpang jong ki. Shim ti ko Jisu ïa ka jingshitom jong ki. Naduh kli haduh ki kjat. Ai ka bor jong me nang ban tuid. Ha ka kyrteng jong u Jisu, nga hukum ïa ki jingpang, ki jingshitom ha ka met jong phi ban peit mynta. Ban pynpeit ïa ki jingduna, ki jingbymbiang ha ka dkhot met jong phi. Jisu, sut thymmai, shna thymmai ïa ka dkhot met jong kine ki khun, ïa ki kyllai jong ki. Weng noh ïa u maw na ki kyllai mynta. Ha jinglong pop jong nga. Hallelujah, hallelujah, Heal, ko Trai. Don bun ki longkmie kiba pang jur, kiba shong hangne. Jisu, ai ïa ki mynta. Haba wan sha me kata ka kynthei ba don ka jingmih snam ka 8 snem. Haba ka la ktah ïa ka jingkut jong me, me la pynkoit ïa ka. Pynkoit ïa kine ki longkmie. Pynkoit ïa kine ki kynthei. Pynkoit ïa ki khun shynrang. Pynkoit ïa kine ki longkpa. Bun ki longkpa ba sngewsih ko Jisu. Pyntngen ïa ki mynta. Pyllait lut ïa ki na ka jingsngewsih baroh. Ai ki nang ïoh jingtngen mynta Jisu, ai bor. Jisu ai bor, Jisu ai bor. Jisu ai bor mynta, ai bor mynta. La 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 la. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ha jingthylli jong nga. Hallelujah. Ha jingthylli jong nga. Ha jingsngewsih jong nga. Da ka snam ba kordor jong me, pynkoit, pynkoit. Nga hukum ha ka kyrteng jong me Jisu, ïa kine ki jingpang kaba kine ki khun ki don, ïa ki kñiang ba don ha ka met, ïa ki jingtlot ba don ha ka met, ïa ki jingpang mat, ïa ki jingpang plakun, ïa ki jingpang syngkai, ïa ki jingpang osio, ki nang lait noh mynta. Ïa ki jingpang shadem, kiba pang shadem, kiba shitom ban ring mynsiem, ki nang lait luid mynta. Kiba pang klon snam, ki nang lait luid mynta. Kiba pang ryndang, kiba pang thyroid, ki nang lait luid mynta. Jisu, kiba pang byngiat, ki nang ïoh jingkoit mynta. Hallelujah. Jisu, ngi ïaroh ïa me mynta, ngi ïaroh ïa me mynta. La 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 la. Hallelujah, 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 hallelujah. Wan sha nga, wan sha nga Trai Jisu. Kmen ko para, rah ka kti jong phi mynta. Ïaroh ïa u Jisu. Nga kang sha u Trai ha ka jingjynjar. Bad u la phai ïa ka ktien. Bad u la pynkoit. U la pyllait ïa nga na tmier ka jingïap. Nga la kang ha na jingjynjar ha u Trai. Kang ha u Trai mynta. Hallelujah, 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 hallelujah. Kang ha u Trai mynta. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 Jisu. Jisu, Jisu, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Jisu dang pynkoit. Bun na pdeng jong phi na ka jingpang kpoh. Ki longkmie kiba pang trai kpoh ki dang ïoh jinglaitluid. Iwei i longkmie ba shitom namar ka jingmih snam, Jisu pynkhuid ïa phi mynta na kata ka jingshitom. Hallelujah, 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 hallelujah. Iwei i briew dang ïoh jingkoit na ka jingpang budlum. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 10 ngut ïa ki dang ïoh jingaiei ban laitluid na ka jingteh jingkum. bym ïoh jingmap, mynta U Jisu u dang ïarap ïa phi ban map ïa kiba ïeit ba thoiñ jong phi. Haleluia, haleluia, haleluia. Hynriew ngut ei ei, phi nang ïoh ïa ka jingkoit ha ka tyrpeng jong phi. Na ka jingpang shkor U Jisu u dang pynkoit ïa phi. Haleluia. Ar ngut ba don ka jingpang epilepsy U Jisu u dang pynkoit ka jingpang ring. Haleluia, haleluia. Iwei dang ïoh jingkoit jingkhiah na ka jingpang tonsil. Ar ngut dang ïoh jingkoit na ka jingpang klonsnam. Haleluia, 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 haleluia. Lai ngut ba don ka jingpang ha ka khohsiew U Jisu pynkoit. Haleluia, haleluia, haleluia. Ar ngut ba don ka jingshitom ha ka plak khun U Jisu pynlait lut bad pynkoit ïa phi. Iwei i briew ba la ïoh ïa ka jingpang stroke, mynta U Jisu pynbeit ïa ka met ka phad jong phi baroh na kata ka jingpang stroke. Iwei ba dang duwai namar i la don ka ram, ba kit ram U Jisu u dang thaw lad ïa phi ban lait luid na ka ram. Haleluia, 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 haleluia. Na ka sla kjat, na ka jingpang sla kjat, phi dang ïoh jingkoit jingkhiah. Jisu, Jisu. Iwei ba don ka jingshitom ïa ka kti, U Jisu pynkoit ïa phi mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Iwei ba don ka jingngat ha ka tyrpeng, ha ryndang jong phi, U Jisu pynkoit ïa phi na kata ka jingngat. Haleluia, haleluia, haleluia. San hynriew ngut ki dang ïoh jingkoit jingkhiah na ka jingpang syngkai. Ar ngut na ka jingpang cyst. Haleluia, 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 haleluia. Iwei ba don ka jingshitom ha kmut jong phi, wat ban ring mynsiem ruh phi shitom, U Jisu pynlait lut ïa phi na kata ka jingshitom mynta. Haleluia, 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 haleluia. Iwei ba don ka jingshitom ha ki rmiang shyntur, U Jisu pynkoit ïa phi mynta. Haleluia, haleluia, haleluia. Iwei dang lait luid na ka jingpang fibroid. Haleluia, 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 haleluia. Na ka jingpang mat, ar ngut lai ngut phi dang ïoh jinglait luid mynta. Haleluia, Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Iwei ba don ka jingshitom baroh ka khlieh, bad U Jisu u pynkhuid bad pynkoit ïa phi mynta. Don bun kiba lait luid na ka jingpang khlieh mynta. Haleluia. Jisu, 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 Jisu. Bun hapdeng jong phi phi sngew sting, phi sngew lait luid. Bun kiba wan hangne da ka jingsngewsih, mynta U Jisu u dang pynkmen ïa ka dohnud jong phi. U Jisu kyrkhu ruh ïa bun ki ïing ka sem mynta. Don bun kiba ïam sngewsih namar ym don jingsuk ha ïing ka sem, U Jisu wanrah jingsuk ha kita ki ïing ka sem. Haleluia, haleluia, haleluia. Iwei ba don ka jingshitom ha ka diang jong ka shadem jong phi, i dang ïoh jingkoit jingkhiah. Jesus, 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 Jesus. Sngewnguh ïa U Jisu. Sngewnguh ïa U Jisu. Katba u dang kyrkhu, u dang pynkoit ïa phi. Khublei shibun Jisu na ka bynta ka jingai, ka jingkyrkhu baroh kaba me dang teh seh halor jong ngi. Jisu u dang pynkoit biang ar ngut lai ngut ba don biang ïa ka jingpang syngkai ha ka liang kaba kadiang. Jisu, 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 Jisu. Ko hynmen ko para, ngin nang sngewnguh ïa U Jisu. Ngin nang dem khohsiew ha khmat U Jisu mynta. Ngi dem khohsiew. Ngin nang sngewnguh ïa u naduh ka dohnud na ka bynta kane ka por jong ka jingkyrkhu. Iwei ba don ka jingpang baroh shi rynïeng, U Jisu pynkoit mynta. Nang duwai shuh shuh ko hynmen ko para, ka bor U Jisu nang treikam mynta, mynta ruh u dang ktah bun ngut. Te nang sngewnguh ïa U Jisu Nang kyrpad ïa ka jingkyrkhu halor jong phi mynta. Kyrpad ïa ka jingkyrkhu halor jong phi. Ai Jisu nang kyrkhu ïa phi mynta. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Ïada ïa ngi, ïada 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ko hynmen ko para, Jisu la kyrkhu ïa phi. Lada don mano kiba wanrah ki um bad ki tiar ban kyrkhu sngewbha sei shabar. Baroh ki tiar ba donkam ban kyrkhu sei shabar. Rosary, ka um, um pynïang, dawai, ki jaiñ jong kiba pang. Hadien ba te nai wanrah shuh ban kyrkhu jaiñ jong kiba pang, jaiñ jong kiba pang phi la wanrah ruh, rah, nangta sa kyrpad ïa ki jingkyrkhu. Ki kot lynti bneng, ki kot jingrwai, kino kino ki kot, kino kino ki dur, rah shajrong mynta ngan duwai kyrkhu. Rah shajrong. Ko Trai Jisu, ngi aiti ha me ïa kine ki khun jong me baroh, kiba wan ban pynlut ïa ka por baroh mynta ka sngi ha khmat jong me. Ko Jisu, kyllai lang bad ka snam ba kordor jong me ha kine ki tiar baroh kaba ki la wanrah ban ïoh jingkyrkhu. Me nang kyllai ïa ka snam ba kordor jong me bad ka um, bad ka um pynïang, bad ka dawai, bad kine ki kot, bad kine ki jingkot jingrwai, ki medal, ki rosary, ki dur, ïa ki jaiñ jong kiba pang kiba ki la wanrah da ka jingngeit. Ai ka bor jong me nang treikam halor kine ki khun baroh, halor ki ïing ki sem jong ki, katba ki duwai, katba ki deng, katba ki rah ban pyndon burom ïa me, katba ki mane ïa me. Ko Jisu, ai ka bor ba jong me ka treikam halor jong ki. Pyllait lut ïa kine ki tiar na kano kano ka buisniew jong u bym ha nuksa dukre. Ban pyllait lut ïa ki na baroh ki jingpang jingshitom ha ka kyrteng jong me Jisu. Da ka bor ka thiah jong ka jingkyntang lyngdoh, nga te nga dumok bad nga beh ïa baroh ki jingsniew jong kine ki tiar. Ai ba kine ki kylla long ka tiar bakhuid ban dup ïamad ïa ka bor bad ka jingkoit jingkhiah halor jong ki, halor ki ïing ka sem jong ki. Kyrkhu kyrdoh ko Jisu, katba ki leit phai sha ki ïing ka sem jong ki, ai ba kin poi suk poi saiñ. Nga kyrkhu ruh ko Jisu ïa ki kali ba ki shong, ïa ki nongñia jong ka kali, ba baroh kin poi suk poi saiñ, khlem kano kano ka jingma jingsir ha lynti syngkien. Ha ka kyrteng jong me Jisu, kyrkhu bad pynkyntang ïa kine ki khun bad kine ki tiar baroh. Haleluia, haleluia. Khublei, khublei Jisu. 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 Burom bad jingïaroh. Burom bad jingïaroh. Burom bad jingïaroh naduh. Burom bad jingïaroh. Burom bad jingïaroh. Burom bad jingïaroh naduh. Khublei, khublei Jisu. Khublei, khublei Jisu. Khublei, khublei Jisu naduh. Khublei, khublei Jisu. Khublei, khublei Jisu. Khublei, khublei Jisu naduh. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Tap ti jam ïa U Jisu. Ka la biang, khublei shibun. To mynta, kynmaw, man la ki sngi Palei, don ka jingduwai pynkoit, 10 shiteng, 10 shiteng, phi hap ban wan poi shane, bad ka don ka jingduwai, 10 shiteng man ki sngi Palei. Kiwei pat ki sngi kiba wan duwai, ki dei ban poi 10 shiteng, haduh 12 baje, 12 shiteng, 1 baje. Don bun kiba wan noh paisngi, teng teng phim lap shuh ïa nga namar ngi leit shawei pat ka jaka ne kano kano kam. Te na kata ka daw ngi ong barabor wan mynstep, khnang ba phin ïakunduh. Sngewthuh em? Te ïa ki para marjan kiba kwah ban wan ruh, phin tip lem ha kata ka dur. Sngewthuh em? Bad sngi Thohdieng, sngi Saitjaiñ, sngi U Blei, bunsien phim lap shuh. Namar teng teng ngi don ki program naduh sngi Thohdieng ïa wei pat ki por. Bun ki sngi Thohdieng nga shim kum ka sngi ban duwai marwei. Sngewthuh? Te nga donkam ruh ban duwai, lym kumta ngam lah ban ïarap ïa phi. Khlem pyndap bor U Blei, ngam lah ban ïarap. Te sngi Thohdieng bunsien ka dei ka sngi duwai, khamtam eh kum kine ki sngi ba pynkhreh, te ngam ïakynduh ïano ïano. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Nangta, ha u bnai ban wan, bad u bnai August, September, October, nga ngam don, hynrei kiba kham khraw kin wan na Umroi ban ïarap ïa phi hangne. Sngewthuh em? Ki Father Umroi ki kham khlaiñ bor ban ïa nga, nga long barit. Tang ba ki long kiba khraw kum Father Jude, Father Reggie, Father Thomas, ki long kiba dap da ka bor Mynsiem Bakhuid, nga hi, nga la ïoh jinghikai na ki. Te kin sa wan hangne, kin sa wan shong ne, te lada ngam don ma nga ruh, kin sa don ki jingduwai ba pang baroh kin ïaid beit. Sngewthuh em, wat nym pynbriang Father ym don, Father Thomas, Father Jude, kin sa shim pali ban wan, namar ki hap ban peit kata ka retreat center ruh, hynrei kane kajuh ka seng jong ngi te kin sa wan ban ïarap hangne ruh. Tang mut naduh 7 tarik, 7 tarik August ngam don, ngan leit sha ka ri France bad Germany ban leit donkam, bad ngan wan phai tang ha u bnai October, 20 tarik, yn sa don biang. Sngewthuh ne em? Te ha kita ki por sa duwai ïa nga ba ngan dup lah ban wan phai suk, nga lah ban leit ruh, ym don kano kano ka jingthut, bad U Jisu un kyrkhu. Te ki baroh ki program jingduwai pynkoit sngi Palei bad ki jingduwai man ka sngi bad ka convention kan ïaid beit kumba ju long. Wat nym pynbriang ym don convention shuh, don beit mo, don beit, ym don ei ei ba cancel namar kita ki father ki pynïaid. Namar ki long kam tbit kaba pa kum Father Jude la wan te phim lah, u long u dei u exorcist jong ka diocese Shillong baroh kawei, uba bei u ksuid. Te Father Thomas, Father Reggie baroh, kiba ngi nongïalap ha ki ri phareng ruh, ngam ju ïalap phareng, nga don hangne beit mo. Te na kata ka daw, bym dum, wat nym kynran dien, U Blei un kyrkhu ïa phi, un pynshlei ïa phi baroh. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Te phi i kane ka center jong ngi, na ka jingdon jong phi, ka jingwan ban wad jong phi ïa U Jisu hangne, ka la nang ïaid shakhmat. Nangta, kumba ha ïing, haba ngi shna ki duwan kiba rit, ngi shna ha kata ka dur ban ngi lah ban pynlong ïa lade ban duwai bha. Te nga mut ban ong kumne, khnang ba ngin ïarap ïa lade hangne, kane ruh ka dei ka ïing jong ngi baroh. Te ngi donkam kine. Kawei ban shna grotto shane shadien. Kaba ar ban shna kawei ka lum Kalbari. Kaba lai, katai ka ïing sah ban wan retreat ka la long ready. Hynrei ngi donkam ki tusok ban thiah. Ngi donkam ki khiew ban shet ja. Kita ki jingdonkam. Nangta, ban leit nangne shatai jaka sah ngi donkam ka footpath. Te kine ki dei ki jingïarap ïa ngi ban kham lah ban shong duwai bha hangne. Ngi ong ban leh shane shadien namar ba shane shakhmat ka long phang phang sha ka surok. Te ngi kham jynjar ban shong duwai ban don hangne ha khmat. Te ngi kham pynbha shane shadien ban pynlong ka jaka babha bad ban ïarap ïa ngi ban duwai. Te hynrei ngi donkam ïa kita kiei kiei. Te dang bun ki jingtrei kiba nang ïaid shakhmat shane shadien ruh, lada phi leit shane shadien phi sa i tang, la sdang shuwa kawei ban shna kynroh ban bha, kham pynheh khyndiat ïa kane ka phyllaw ba hadien. Kane ka jinglong jong ka retreat center, ka jingdon bad ka jingïaid haduh mynta, ka dei ka jingsngewnguh jong phi ïa U Blei, ka jingsynñiang jong phi. Ki don kiba ma phi ba ju wan barabor, ki don kiba kim ju lah ban wan tangba na jngai, ki ai sngewbha, ki ai ki kyrshan da ka pisa. Te mano mano na pdeng jong phi lane ki paralok jong phi ki don sha kiwei ki jaka ruh, ban ïarap lem ïa kine ki jingtei kiba dang ïaid shakhmat, phi lah ban ai katba phi lah ka jingkloi jong phi, hooid, hynrei ka shong ruh sa ha ka jinglah jong phi, ka jingsbun jong phi. Shu buh lada phi kwah ban thied kawei ka tusok, tangba phim lah, te ïalang noh ar ngut lai ngut ban thied ka tusok. Ban thied ka mut ym dei ba phin leit thied lai ngut lane ar ngut ka tusok sa wanrah. Hynrei lum ïa ka pisa kaba shongdor kawei ka tusok, te sa ai ïa ka pisa hangne. Te na ka bynta kano kano ruh, shu buh phi lah ban ai jingïarap shi byrni simen, te pynlang tu pisa na ka bynta shi byrni simen sa wan ai hangne. Namar ka jingïarap ban tei na ka bynta ka kam U Blei kan long ka jingkyrkhu ïa ngi hi. Namar ka dei jingkyrkhu ïa ngi hi, te kane ka dei ka jingïawer jong nga ha kane ka sngi ba khnang ba mynta ngi lah ban shong hangne bad hadien ngi hap ban shong kham bun shuh shuh habar. Sa kawei hap ong kumta ka mut ngi donkam sa kawei ka jingtap na jrong hangne ha khmat khnang ba haba slap ruh ngi lah ban shong shatei sha khmat ruh. Namar katba nang mih ki sngi ngi nang bun. Te kine ki dei jingdonkam ba ngi ïohi shabar ki jingdonkam. Te ki jingdonkam mynsiem ruh ki nang bun kyrhai. Te to U Blei un nang ïai kyrkhu, un nang ïai don ryngkat bad phi, un mynta ka sngi ba phi leit phai sha ïing, un synran ïa phi, bad wat ju tieng ei ei ruh em, U Blei u don barabor ryngkat bad ngi. Ngi don U Blei ryngkat bad ngi. Te to leit da ka jingsuk, shalom, leit ryngkat bad U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Ko Dohnud Bakhuid tam U Jisu, ko angel bad ki riewkhuid baroh, ko Maria ko Kmie jong ka jingsngewlem, ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.